Alo Jack, Alo. Te ha kata ka jong ka sngi, pynpaw ka jingsngewnguh nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad uba pynlah pat ïa ngi kumne ban ïadon hangne ha ka dong, hangne ka shnong Umlyngka. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba u ai ngi ka mariang kaba rang. Hooid, mynnin mynta sngi ngi la khuslai jingmut ma nga bad u San, ngi ong la kumno kumno ngin ïa wad lad lynti ban ïoh ban wai da ki tent khnang ban ïada ïa u slap. Te hynrei ka long kaba sngewnguh, u khraw bad u nongthaw jong ngi u tip ïa kaei ka kamram ba ngi dei ban leh. Te kum ka party ngi pynpaw jingsngewnguh nyngkong ïa U Blei U Trai Kynrad. Te hangne ka janmiet kumta, shuwa ban sdang da ka jingïalang, nga kyrpad ruh ïa ki paidbah ba wan sha kane ka jingïalang ban sngap ïa kaei ka mat kaba ka party ka don ban pynsngew hapdeng jong phi. Da ka mynsiem kaba sngewrit nga kyrpad ïa phi ba phin ïeng ha ki rud jong ka surok, ym ba phin ïeng hapdeng surok ban pynwit ïa ki kali kiba ïaid kiba ïeng. Te ha kane ka por nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei ïa ka shnong Umlyngka kaba la shah sngewbha ïa ngi ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet, ha kane ka jaka. Nga pynpaw ruh ka jingai khublei ïa u rangbah dong jong ka dong Kynton uba la shah sngewbha ïa ngi ba ngin ïoh ban pyndonkam ïa kane ka jaka haba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Nga pynpaw ruh ka jingpdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ki paidbah kiba la wan ha kane ka jingïalang, la ka long kiba na jan bad kiba na jngai, la ka long ki rangbah, ki longkmie, ki hep barit, ki khun samla kumjuh ha ka kyrteng jong ka party. Nga pynpaw ruh ka jingai khublei ïa ki rangbah kiba la wan na Mawlai, i Kong Bahun iba long i Secretary jong ka Women's Wing, ngi don ruh hangne ïa i MDC jong ngi Kong Aiban Dablin, ngi don ruh i Mama Cross Ryntathiang iba long i Treasurer jong ka party. Bad khamtam ïa i Bah iba long i nongïalam iba ha khlieh duh jong ka party, ngi pynpaw ka jingai khublei bad pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka janmiet mynta. Te sa shisien nga iwei na i dkhot jong ka chairman jong ka District Council, i Bah Strong Pillar Kharjana, iba poi mynta, nga pynpaw ka jingpdiang sngewbha ïa i ruh ha kane ka jingïalang ka jong ngi ha kane ka janmiet. Te kumne ngin ïoh ban sdang noh ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Te ngi skhem ba i Doktor Batskhem in sa nang poi nadien. Te ngin ïaid noh shakhmat ïa kane ka jingïalang khlem da pynslem shuh. Ha kane ka por ngin ïoh ka jingkren nyngkong na i MDC jong ngi, i Kong Aiban Dablin Nonglait, ha kane ka janmiet kumta. Te nga khot noh i Kong ban wan shakhmat. Te sa shisien ha kane ka janmiet, nga dap da ka jingsngewkmen ba ngi lah ban don biang ha kane ka por kaba mynta. Ngin lum kumne ba ngin ïakynduh ryngkat bad phi ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ hapoh Umlyngka. Ngi pynpaw kumba la pynïaid shakhmat da i chairman jong kane ka jingïalang kane ka janmiet, nga ai khublei ruh ïa i. Bad ngim lah khlem da sngewnguh, mo, ïa ka jingpynpaw ba sngewnguh tam ïa U Blei ba la don ryngkat bad ngi na ka por sha ka por, ba la shah ïa ngi sa shisien pat ba ngin don hapdeng ka met kaba koit ba khiah ban, ba ngi lah ban ïeng ha kane ka jaka. Te nga ai khublei ruh ïa i Doktor Bahun, iba long ruh i Secretary jong ka Women's Wing, iba don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet. Nangta de i Bah Strong Pillar, iba long u chairman jong ka District Council hangtei, khublei shibun bah ka jingdon ryngkat ka jong phi ruh kane ka jaka. Kumjuh ruh ïa i Mama Cross, iba long ruh treasurer jong ka party, khublei shibun mama ka jingdon, ka kloi jong phi ban don ryngkat bad ngi kane ka janmiet. Khamtam eh ka burom kaba khraw ngi kwah ban ai sha i President ba rangbah jong ngi, iba don, iba la shim khia na ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, hapdeng kum kata ngi ïohi U Blei pyndap da ka bor ïa i ban mih, ban leit, ban pynshai ïa u paidbah halor ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi. Te kane ka por, ngi dang ap ruh i Doktor Batskhem iba dang wan ha lynti. Te nga shim pat ïa kane ka lad ban ai khublei kyrpang ïa ka shnong Umlyngka, kaba la kyrshan ïa ngi naduh ka MP election, naduh ka MP election, naduh ka MDC election, ba ki la pynjop pynburom ïa ka party hangne hapoh Mylliem constituency, ba ka long ruh kawei na ki shnong kaba la pynpaw Shai naduh ka MLA, mo, kaba ngi dang ïakhun nyngkong, wat la ngim pat lah ban poi sha ka thong na ka party, hynrei ngi i pat ha kine ki ar tylli ki election kiba la dep, ngi i ïa kata ka jingïaineh ka jong ki, ka jingdon ïa ka dohnud ban pynpaw ka jingshlur ka jong ki, ban kyrshan radbah hapdeng kata ka jingïakhun kaba ngi khlem ka pisa bad ka bor jong ka pisa. Hynrei ngi ïohi pat ba ka jop kata ka nongrim jong ka hok, haba ki ïohsngew ïa ka nongrim ba ka party ka pynshai sha ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh ka dong ka thaiñ. Balei nga shim kyrpad mynta hapoh Umlyngka, namar ngi don ha kane ka shnong ba phi dei hok ban ïoh ïa kata ka burom kaba phi la trei shitom da ki paidbah iwei pa iwei. Ba nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ki kam ki kti ki jong phi. Wat la hooid shibun ki jingeh ngi dang hap ban ïaid, mo, katba ngim pat ïoh ïa uta u lakam synshar ha ka jylla ka jong ngi. Hynrei nga ngeit skhem hapdeng kum kata ka jingïaid lynti ruh ba phin ïohi ïa ka samdi ba don bor ka jong U Blei ha phi. Ba kumjuh ïa ka Mylliem constituency hi baroh kawei bad ki shnong ki thaw kiba shisha ka jingkyrshan ka jong ki. Khlem da jia kyrteng ïa baroh ki shnong kiba don hapoh jong ka Mylliem constituency, ngi pynpaw ïa phi ruh ka jingsngewnguh kaba khraw ïa kata ka jinglong skhem jingmut ka jong phi. Bad kata ka jingdon ryngkat hapdeng, ban don ryngkat bad ka Voice of the People Party, naduh ba ngi dang sdang ïa ka party bad haduh kine ki sngi kiba mynta. Nga ngeit skhem ha ki por ki sngi ki ban wan ngin sa ïoh mad ïa kata kaba ngi baroh shi katta ngi angnud ba ngin ïohi shisha ha kata ka jylla ha kaba dei bad ka synshar khadar, ngin sa ïoh ban mad ïa kata kaba ngi la angnud. Ba nga ïohi shisha ba wat ha ki por ki sngi ki ban wan, ngin dang ïoh ïa ka jingkyrshan. Namar kane ka janmiet shisha ngin ym da don kam shuh ban ong ba hooid dang ïai kyrshan, namar ngi la tip, ngi la ïohi, ngi la twad ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka dohnud ka jong phi ba phi don ryngkat bad ka Voice of the People Party, ba ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong phi. Kum ban shu pynpaw kane ka janmiet, hooid ngin sa wan, ngin sa hap ban ïakhun biang kane ka by-election MP. Namar balei, ka jingdoh, kata ka jingduh noh ka jong ngi ïa i late Dr. Ricky AJ Syngkon. Hynrei nga ngeit skhem ba kan lada i dang don ha kane ka pyrthei, ka dang dei ka term, lada ka dang dei ka por kaba i in shimti. Te dei na kata ka daw, hynrei wat la i la leit ruh, nga ngeit ka don ka jingthmu ka jong U Blei ba u kwah ban pynbha ïa ka jylla ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat hapdeng kata ka, ki ummat kthang kiba ngi mad, haba ngi duh ïa i kum ki briew ngim lah khlem da sngewsih. Ba nga ngeit skhem, kum ma nga ruh ka dang don ka jingpang mynsiem hapoh ka dohnud, hynrei ngi tip pat kiei kiei ki baroh kiba jia ki dei ban pynbha, mo, haba ngi nang ban shaniah ha uto U Blei ba khraw bor u jong ngi. Ngi tyngkhat ngim lah ban sngewthuh lut ïa ka jingpynïaid lynti ka jong u. Hynrei nga ngeit katba ngi dang ïaid man ka sngi, u nang pynshai ïa kata ka lynti ïaid kaba ngi ïaid kum ka party. Ba nga ngeit skhem ba ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi, ngin ïai kynmaw ïa kata ba ngin dang buh ïa kata ka dohnud ka jong ngi ba long katba long, jia katba jia, katba ka wan hapdeng kata ka lynti ïaid ka jong ngi, hynrei ngin ïeng skhem ha kata ka nongrim kaba ngi la ïohsngew. Namar kane ngi tip ba ym dei shuh tang na bynta ka jong ngi hi, hynrei na bynta kita ki pateng kiba ngi la pynmih sha kane ka pyrthei, ban ïoh haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka pateng kaba shngaiñ, ba kata ka pateng kaban don kata ka jingkyrmen. Ka mut ngin hap ïai shah bun, ngin hap ban ïaid, ngin pah kita ki test bad ki trial, mo, kumba ong da ka ktien nongïalam, pah kita ki jingtynjuh kiba bun ba ngin poi sha kata ka thong ba ngi i. Ba kiwei ki party ki la pynkhreh, mo, ban pynmih ïa ki candidate ki jong ki. Bad don na pdeng jong ki kiba shim kabu ha kaba dei bad kata ka ktien Khasi lane ka Eighth Schedule ban pynrung. Nga ïohi kawei, ka dei kawei na pdeng ki mat kaba i late Dr. Ricky AJ Syngkon i la rah hangtei hapoh Parliament. I la pynsawa ïa kata ka jingdonkam ka jong ka bad bun ki issue kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. I la rah shibun ïa kita ki issue ha kaba dei bad ka khappud, ha kaba dei bad ka pule ka puthi, ha kaba dei bad ka koit ka khiah, ha kaba dei bad kiba bynta kiba pher bapher i la rah hangtei ha Parliament. Hynrei nga peit haba la shim kabu mano mano ïa lyngba kata ka ktien, nga kwah ban pynkynmaw sha ki ba ha katu ka por balei ki khlem lah ban kyrshan, mo, Na kata ka sorkar kaba don ban synshar hangne ha ka poh ka jylla ka jong ngi. Haba i dang don ban ïakren ban ïatai. Namar haba i ïeng hangtei hapoh Parliament, haba i kren ngi ïohi ka kyntien kaba mih kaba ngi baroh ki paidbah ngi lah ban witness lane ngi lah ban sakhi biang about my people lane ki briew ki jong nga. Kata ka dei kaba i rah ïa ka sur. Ba haba nga tip lyngba kiba don ha syndah ki jong ngi, jong i Doctor, jong i late Doctor Ricky A J Syngkon, ban i ong haba i kren ka dei beit tang shaphang ki briew ki jong nga. Ba kata kaba don ha ka dohnud ka jong i. Bad i kren haba i rah ïa kane kawei na ki mat mynta kaba ki ong lyngba kata ngin phah mo ïa uta u candidate, ngim sngew ei ïa kata, hynrei balei hato paidbah, nga kwah ban kylli ïa phi ïa kane ka janmiet, hato kata kam dei ka jingarsap jingmut? Hato kata kam dei kata ka jinglong kaba bishni hapdeng jong ngi? Ko ki paidbah, ngin bishar ïa kine kiei kiei baroh. Hooid, la sdang ban pyrthuh, ngi sngewtynnat lada ngi pyrthuh ïa kiei kiei kiba bha. Hynrei nga ong ha ka por kaba dei balei ki khlem lah ban leh pat ïa kata. Ngi kwah ban pynpaw ïa kata ka jinglong kaba ngim lah shuh te ba ngin shu shet kylla ïa u paidbah u jong ngi. Namar u paidbah u jong ngi u dei, ki dei ki kynrad kiba ngi, kiba la jied na u paidbah, ngi dei tang ki shakri ki jong phi ban ai ka jingshakri ban leh hok ïa ka kam ka jong ngi. Kumba long i late Doctor Ricky A J Syngkon ha ki khyndiat por kiba i don ha kane ka sla pyrthei ban don hapoh, ban long kum uta u MP i la trei dep ïa la ka jong ka kam, i la leh minot. Ma nga ngeit skhem kumba ngi baroh naduh ki MLA, ki MLA ki jong ngi, naduh ki MDC, ngi dang trei ban wanrah kata ka jingkylla ha ka jylla hapdeng kita ki jingpynthut, ki jingkhang lynti, ki khang lad ïa kata ka jingïaid lynti ki jong ngi, hynrei ngi ngeit pat ba wat lada ka don kum kita ki mawtynjuh, ngi sngewtynnat ïa kita ki mawtynjuh kiba don ha khmat jong ngi, namar ngi ngeit haba ngi overcome ïa kita, ka long kaei kaei kaba khraw, ba ka pateng kan kynmaw ïa kata ka jingtrei shitom jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party lem bad ki paidbah kiba long ki kynrad kiban jied ïa la ki jong ki shakri ban ai ka jingshakri. Ba nga ngeit skhem ha kane ka kynti biang kaba mynta haba ngin jied biang ïa i MP i jong ngi ban long i Doctor Batskhem Myrboh, nga ngeit skhem kan ym don ka jingbabe ki nongkyrshan ki jong ngi. Kumba ngi la shakri, ngi la ai ka jingshaniah ha i late Doctor Ricky A J Syngkon, ngin ym artatien namar i dei ka sur jong ka Voice of the People Party. Ma ngi baroh kiba don ha ka party ngi don tang kawei ka thong, tang kawei ka jingmut, kata ban wanrah, ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Kata ka dei ka image ka jong ngi, kata ka dei ka longrynïeng kaba ngi ngi im naduh ka sngi kiba ngi ngi la commit ban don ryngkat bad ka Voice of the People Party. Ba nga ngeit skhem ki paidbah ki jong ngi ruh kin ïohi ïa kata ka rukom treikam kaba ynda ngi la pynïeng, nga ngeit skhem ba kan jia, ba kan don ka jingjop kaba don burom, ba kham don burom ïa kaba ngi la dep ha kane ka election kaba la dep jong ka MP election, ngi i tam haduh 3,70,000. Ba nga ngeit skhem, nga ngeit skhem ba ki paidbah ki jong ngi kin palat, kin pyntam ïa uta ba kin, haba kin leit ban shon ha uta u shap, u button jong u prah, kin palat da kita ki phew lak ngin ïohi ha kane. Hato ngi mynjur ne em paidbah ïa kata? Ngi mynjur ne em? Ba ngi ngeit ba kumta kan long namar ka jingshaniah ka jong ngi. Ngi ngeit ha ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, kumba nga ju ong, ïa u briew un ym lah ban ïohi ïa kaba shapoh ka jong u, hynrei U Blei u ïohi ïa ka dohnud. Bad haba ngi ngeit ïa kata, U Blei u la sei na ka party ka jong ngi, uba sei ïa ki briew kiba kynsai. Ba nga ngeit ha kane ka kynti ruh, namar ngi don san tylli kine ki shim riah kti. Mo, la la ka jong ka shape, mo, ngim kat baroh kumjuh, ngim long kumjuh. Ngi don la la ka jong ka jingïapher, hynrei ngi don pat ha kajuh ka met. Ba nga ngeit skhem i Doctor Batskhem ruh ngi don ha kajuh ka met, lane ngi don ha kajuh ka dur ka sur jong ka Voice of the People Party. Ba nga ngeit skhem haba phi ai kane ka jingkyrshan, phin ïohi ïa ki kam ki jong i pat hangtei ynda i la don ha Parliament ban leh, ban bud dien ïa kita ki dienjat kiba la ïehnoh shiteng por da i late Doctor Ricky A J Syngkon. Ba nga ngeit ba in nang khamti Ba nga ngeit ba U Blei un nang ai shuh shuh ïa ngi ka jingstad, ka jingshemphang kumno ban ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad ba ngin pynurlong da ka jinglah, ka jingpynlah ka jong U Blei bad ka jingtrei shitom jong ki nongïalam baroh. Ba ngin ïohi ïa kata ka jingangnud ka jong ngi ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka jylla ka jong ngi. Bad tang kine ki kyntien sa ngan pynkut sngewbha da kine ki kyntien ba ong, "Blessed is the nation whose God is the Lord." Lane kaba ong, long ba la kyrkhu ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew kaba U Blei u long u nongsynshar u jong ka. Ko ki paidbah, to tip, haba U Blei u synshar ïa ngi, ïa ka jinglong, ïa ka jingim ka jong ngi, ngin ym bakla ha ka jingim. Namar u dei ma u ban ïalam bad u ban btin haduh kata kaba kut. Wat la ngi ngi la kut ka jingim na kane ka pyrthei, hynrei U Blei un pynmih beit ïa ki briew kiba kynsai, kiban shakri na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kata kaba nga kwah ban ïeh ruh ha kane ka janmiet hapdeng jong ngi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, check, hello. Sa shisien, pynpaw jingai khublei i kong ba la ai ka jingkren hapdeng jong ngi ha kane ka janmiet. Hooid, i kong i la long sha kata ka lynti ïa ngi kum ka Mylliem constituency ba ngin jied ïa ka Voice of the People Party. Te hangne ka janmiet nga sngewnguh shibun ïa i ba ïoh ban pynsngew katto katne ki mat jingkren. Te hangne ka por ngin ïohsngew noh ïa ka jingkren na i Doctor Batskhem Myrboh, iba long i candidate jong kane ka MP by-election. Te nga ngeit skhem kaei kaba i don ha kane ka janmiet mynta phin ïa sngap bad phin shai shkor. Te hangne ka por khlem da pynslem shuh, ngan aiti noh ïa ka por ban sah ha i Doctor Batskhem. Nga ai khublei ïa phi i Bah Nah Kharbani, ba phin ïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Nga ai khublei ruh ïa i kong Aibandaplin Lyngdoh, iba long i MDC jong ka Mylliem constituency, bad iba long ruh i EM hangtei ha KHADC, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long u President jong ka Voice of the People Party, i Bah Cross Ryntathiang, iba long Treasurer jong ka party, i kong Bahunlang Teron, iba long i Secretary jong ka Women's Wing jong ka Voice of the People Party, i Bah Srongpela Kharjana, iba long u Chairman jong ka KHADC, bad kiwei kiwei kiba don shadien jong nga, nga ai khublei ïa phi bad ïa phi ki paidbah khamtam kiba ïadon ha kane ka jaka ïa ka ban wan ban sngap, ban wan ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party ha kane ka janmiet. Hooid, wat kito ki bym don hangne ha ka lympung, hynrei kiba don ha ki dukan ki jong phi, nga ai khublei ïa phi ha kane ka janmiet. Ka Voice of the People Party kam dei shuh kaba thymmai hapdeng jong phi ki paidbah. Khamtam ha kane ka shnong, ha kane ka constituency. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party naduh u snem 2023, u snem 2024, kumba dei bad ka MP election, bad kumjuh ruh ïa ka MDC election ha u snem 2025. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Bad ngi ngeit skhem ba ki paidbah jong ka Umlyngka kin dang ïai kyrshan ïa ka Voice of the People Party nangne shakhmat. Ka daw ba ngi ngeit skhem ba phin dang kyrshan ïa ka Voice of the People Party nangne shakhmat ka long halor ki nongrim jong ka party. Ka Voice of the People Party kaba ngi la ïoh ban pynmih ha u snem 2021, kaba la ïoh ban ïaleh ïa kine ki election. Ka thong jong ka ka long ym tang ïa ka ban ïaleh ïa ki election kumba kiwei pat ki seng ki ïaleh. Ka thong jong ka Voice of the People Party kam dei tang ban shu jop election. Namar phi ïohi kiwei kiwei ki party, kam dei ba kynthoh lane ka shu ïathuh ïa ka jingshisha. Haba ki leh election, ki peit beit ïa uta u candidate uba kham i don vote, uba kham i don pisa, uba kham i jop election. Bad ynda ki la jop election, phi ïohi hi ki kynthih na kawei ka seng pat sha kawei pat ka seng. Haba ki shem ba ki kham ïoh nong ban leit na kawei ka party sha kawei ka party. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngim ïaleh election ha kata ka nongrim. Ngi ïaleh ïa ki election halor ka nongrim kaba skhem bad kata ka long ba lyngba ki election kaba ngi ïaleh, lyngba ki nongmihkhmat kiba ngi don, lyngba ka party kaba ngi don, ngi kwah ban wanrah ïa kata ka jingkylla na ka ktien phareng kaba nga lah ban buh ka transformation ha, ym dei tang ha ka politics, hynrei ha ka imlang ka sahlang kumjuh. Ka politics ka don ka jingïadei kaba jan bad ka imlang ka sahlang. Lane ngi lah ban ong ba ka politics ka dei kum kata ka ïit khmih ïa ka imlang ka sahlang. Haba ka bha ka imlang ka sahlang, ka paw ka jingbha ha ka politics. Bad haba ka bha ka politics, ka pyni ruh ba ka imlang ka sahlang ka bha. Nangta na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ong ba ngi don ïa kata ka thong ban pynim pat, ban pynbha pat, ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka ban wanrah ïa kata ka politics kaba kham pher, ka political culture kaba kham pher, kaba ngi sngew ba ka long kaba donkam shibun eh. Na kata ka daw, phi la ïohi, phi la mad hi ruh ba ka Voice of the People Party ka ïaleh election halor ki nongrim. Na kata ka daw ngi pynmih ïa ki MLA, ngi pynmih ïa ki MDC kiba don ka nongrim kaba skhem bad ki bun ki bym shem la ñiewbeiñ ïa kata ka nongrim. Kata ka dei ka nongrim jong kiba ïaleh election na ka Voice of the People Party. Ka thong jong ngi ka long ban wanrah ïa kata ka politics kaba don kata ka hok ka sot ha ka. Ym ba ngi ngin wan sha phi paidbah ha kawei ka sngi ngin kren da kumwei, ha kawei ka sngi pat ngin kren da kawei pat ka sur. Ngi ngim kwah ban long ki briew kiba thok, kiba shukor, kiba kren ïa u paidbah kumba u paidbah um don ïa ka bor ban pyrkhat. Ngi ngi sngewthuh ba ngi ngeit ruh halor ka nongrim ba ki paidbah ki long ki paidbah kiba stad, ki long ki paidbah kiba shemphang. Na kata ka daw haba ngi wan sha u paidbah ngi ïeng halor kata ka nongrim ba ngin ym ïalam bakla ïa u paidbah. Na kata ka daw ngi ong ba ka Voice of the People Party ngin pynshong nongrim ïa kata ka politics ka jong ngi, ngin pynshong nongrim ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi halor kata ka nongrim kaba ngi ong ka hok ka sot. Namar ba ngim lah ban lait na kata ka nongrim ban ong ba ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew. Kano kano ka imlang ka sahlang ïa kaba kam pynshong nongrim shuh halor ka hok ka sot. Haba ong ka hok ka sot ka mut naduh ka ktien ka thylliej haduh ki kam kiba ngi ngi leh, ngi hap ban pynshong nongrim halor kata ka nongrim. Ka jaitbynriew ka bym don ïa ka hok ka sot ha ka, ka dei ka jaitbynriew ka ban san ngam bad ka bym don ïa ka lawei ha ka. Na kata ka daw ka Voice of the People Party ngi pynshong nongrim halor kata ka jingbha, kata ka hok ka sot kaba ngi kwah ba ym tang ha ka politics, hynrei ha ka imlang ka sahlang ngin ïoh ban pynshong nongrim ïa kata ka jingtrei ka jong ngi. Haba ngi ong ïa kata ka hok ka sot, lada ngi pynshong nongrim ha ka, ka skhem ka imlang ka sahlang. Hynrei lada ngi pynshong nongrim ïa ka imlang ka sahlang jong ngi tang ha ka pisa, ngan ong ïa phi paidbah, ka long ba ma shibun ïa ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba ngi pynshong nongrim ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, lada ngi pynshong nongrim ïa ka politics ka jong ngi tang ha ka pisa, ngi la ïohi ba kumno ba ka imlang ka sahlang jong ngi ka jot, u drugs u jyllei. Namar balei? Ba don kiba pynshong nongrim ïa ka jingim briew tang ha ka pisa, tang ban ïoh pisa, kim salia wat ban jot ka imlang ka sahlang. Bad haba ngi ïohi ïa kane ka jingeh, ka sorkar ka don ïa ka bynta kaba khraw, ïa kaba kan leh ei ei na ka bynta kane. Bad kane ruh ngan ong ïa phi, lada ka jylla ka jong ngi, ka imlang ka sahlang jong ngi, ka pynshong nongrim ha kata ban shu ïa kamai ïa kata ka pisa, kata ka pisa la ka long ka lynti kaba dei ne ka lynti ka bym dei, Ngi wan, ngi ïohi bad ngin mad hi ruh ïa ka jingjot jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Nangta ka Voice of the People Party ka kham pynïar ïa ka jingshakri ka jong ka, ka kham pynïar ïa ka nongrim ka jong ka, ba ngi ong ba ngin pynskhem ïa ka jingtrei jong ngi ha ka hok ka sot. Bad kawei pat ka nongrim kaba ngi kum ka Voice of the People Party ngi buh ka long ba ka party ka ïaid ryngkat ryngkat bad u paidbah. Ka Voice of the People Party kam long ei ei khlem ka jingïaid lynti bad u paidbah. Ka jingkyrshan ka jong phi ka long kaba donkam shibun eh haba ngi ïaid ïa kane ka lynti kaba ngi jied ka lynti kaba eh, kata kaba ngi ong ka clean politics. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Bad haba ngi ong ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ha kine ki snem ba la leit noh, ngi ïohi ba kumno ki briew ki ïakren. Naduh ki briew kiba nang kiba stad, naduh ki briew kiba la don kata ka bor ïa kaban thoh ki jingthoh jong ki, ki kot khubor, ïa ki briew kiba la, ngi lah ban ong ba kine ki intellectual, bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam ha ki political parties. Kumno ba ki ong ba dei na ka daw ba u paidbah u bamsap ba ka jylla ka jong ngi ka sa long kumne, ba ki nongïalam ka jong ngi ki hap ban ai pisa ïa u paidbah ha ka por election, dei namar ba u paidbah u dawa pisa. Ki kynnoh ki ong ba ki nongïalam ki hap ban leh ïa kata, namar lada kim leh kumta kim jop ïa ki election. Na kata ki kynnoh ki ong ba dei u paidbah uba pynjot ïa ka jylla ka jong ngi, dei u paidbah uba pynsniew ïa kata ka politics ha ka jylla ka jong ngi. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi skhem triang ïa kaban ong ba u paidbah u shah ïalam bakla ha kane ka jylla ka jong ngi ha kine ki snem kiba ki phew snem kiba la leit noh. Na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi mih shakhmat ïa kaban ai kata ka jingïalam, lane kata ka leadership kaba ngi ong ba ngin ym kynnoh ïa u paidbah, hynrei ngin shim ka jingitkhlieh ha ka party ïa kaban wanrah ïa ka jingpynbeit ha ka imlang ka sahlang. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Na kata ka daw paidbah, ngi ngi kren, ngi ngi ïaleh ïa kaban pynbeit ïa kano kano kaba shong kynriang ha ka imlang ka sahlang. Kawei pat ka nongrim kaba ngi ïohi ïa ka Voice of the People Party ka long kata ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Hooid, ngi la ïohsngew ïa ka jingkren jemdaw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki don kiba ong ba lada ïatylli u Khasi, ka pyrthei ka la wai. Bad ngi bun ruh ïohi ba kiba shim shisha ïa kane ban ong ba ki Khasi kim lah ban ïatylli. Ki don kata ka jingsngewthain, ki don kata ka jingsngewkur, ki don kata ka jingsngew kaba pynïaphiah uwei uwei pat. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ong, wat la ngi don na kano kano ka bynta, ngi ngi dei ban kynmaw ba ngi long kajuh ka jaitbynriew, kawei ka jaitbynriew. Ngi ngim lah ban pynïapher, ngi ngim lah ban ïa don kata ka jingïashrut hapdeng ma ngi. Hynrei ngi wan ban ïa pyntylli ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw ngi ong ba ki jaitbynriew Khasi, ki khynriam, ki Pnar, ki Bhoi, ki War, ki Lyngngam bad baroh kiwei pat kiba hap ha ka shatri jong ka jaitbynriew Khasi, ki dei ki jaitbynriew Khasi. Hooid, don kiba tieng ba lada ong kumta ïoh rem election, don kiba tang na ka bynta ban jop election ki leh ban pharia ïa ka jaitbynriew. Hynrei ngi kum na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi kren shai ïa kata ba ngin ym lah ban ïaid ha ka lynti kaba bakla tang na ka bynta ban jop ïa ka election. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ha kane ka by-election kaban sa long noh, lano ngim tip, ka shong ha ka Election Commission jong ka India lano kan pynbna ïa ka tarik. Hynrei na ka liang jong ka party ngi hap ban long kiba pynkhreh na ka bynta kane ka election. Kane ka election ngi la ïohi ki mat kiba ngi kum ka party ngi la pynkhreh ha u snem 2024 ïa kaba ngin ïarah sha Delhi ïa kaba u MP jong ngi un ïaleh ban ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi hangtei ha Delhi. Hooid, ngi la ïohi ba i Doctor Ricky kumba i Kong Ivan Doplin i la kren ïa ïa kaei kaba i Doctor Ricky i la kren, i la ïai pynsawa ïa kita ki issue ki mat hangtei ha Delhi. Ngi sngewnguh shibun eh na ka bynta kata ka jingnoh synñiang ka jong i Doctor Ricky katba i dang im ha kane ka sla pyrthei. Ngi ïohi ruh ba ki paidbah ki don ïa kata ka jingshngaiñ ïa kata ka jinglong nongïalam jong i Doctor Ricky. Haba phi peit ïa ka jinglong jong i Sir, phi ïohi ïa ka jinglong nongïalam kaba shisha. Bad kata hi ruh ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ki nongmihkhmat ki jong ngi, ym tang ba ki ïasaid hapoh ka ïing dorbar, la ka long ha Parliament, la ka long ha Assembly, lane ka long ha District Council, ki nongïalam ki jong ngi, ka don kata kaba ngi ong ka nongrim ïa kaba ngin hap ban peit ïa ki jingeh jong u paidbah wat shabar jong kata ka ïing dorbar thawaiñ. Nangta phi i ba i Doctor Ricky kumno ba i thoh shithi sha ki ministry bapher bapher, sha ki department bapher bapher ban shim ïa ki jingeh jong ki paidbah. Ïa ki ma ha ka por ba ki khynnah samla kiba ïaleh ïa katu ka ban rung kam sha ka kam BSF, ki ïa ka jingeh, hynrei kumno ba i Doctor Ricky i mih shakhmat ïa ka ban kit ïa ka lyngkor jong u paidbah. Im thiah, im dem. Haba mih ki jingeh i mih. Peit katu ka jingeh shatei sha border, i leit ban ïasaid ïa ka jingeh jong ki paidbah jong ngi sha border. Kane ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party, ïa kaba ngin shim ïa ki jingeh jong u paidbah, ym tang hapoh ïing dorbar hynrei wat shabar jong ka ïing dorbar. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad ha kane ka MP by-election ruh, ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party, kumba phi la tip ba nga ka party ka la jied ïa nga ba ngan long u kyrtong ïa kajuh ka nongrim, ïa kajuh ka jingtrei, ngin ïa bteng nangne shakhmat. Haba nga ong ba ka party ka la jied ïa nga ban long u kyrtong, kam mut ba nga lah ban trei marwei. Kan long ka jingbakla shibun eh lada phi mutdur ba nga ngan trei marwei. Ka issue kane ka issue ka jong nga, kam dei ka issue ka jong nga. Ka dei ka issue jong ka jaitbynriew ïa kaba ka party ka la rai ban shim bad ki issue kiba ktah ïa ka imlang ka sahlang ki jong ngi, ïa kata ki issue ngin shim. Kaba mih ha kano kano ka por, ka jingeh jong u paidbah, ngin shim ïa kata bad ngin ïatrei shitom ïa kata. Bad na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi ïatrei kum ka kynhun. Kata ka dei ka rukom trei ka jong ngi kum ka party. Ngi ïatrei kum ka kynhun. Ngi ïatrei ym tang ba u long MP marwei un trei tang marwei, hynrei ngi ïatrei kum ka kynhun kaba ngin ïa ai jingmut, ïa kaba ngin ai kata ka bor ka buit jong ngi, ïa kaba ngin ïatrei lang na ka bynta ka jingbha jong u paidbah. Na kata ka daw phi, ha ka Voice of the People Party, ngi sa ong ba nalor ki nongmihkhmat kiba ngi don, ngi don de ki nongtrei ha ka party kiba ai ka jingshakri ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, wat la kim long ki nongmihkhmat. Kata ka dei ka rukom trei jong ka Voice of the People Party. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet ka long ba haba phi thep ïa kane ka MP by-election, ka long ba phi thep ha ka party, ïa ka nongrim jong ka party, ym ba phi thep ïa nga kum u briew shimet. Nga sa ong ïa kata, shabar jong ka Voice of the People Party, nga ngam long ei. Nga ngam long ei shabar jong ka Voice of the People Party. Lada phi jied ïa nga kum u briew shimet, kaba mut ba lada nga mih ma nga na ka party, ka party kan tlot, hynrei ngim dei ban leh ïa kata. Kam dei kata ka rukom trei jong ngi kum ka Voice of the People Party. Phi ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, ngin ïatrei na ka bynta ban pynskhem ïa ka party. Bad ngi sngewnguh shibun ïa phi ki paidbah namar ka jingkyrshan jong phi ïa ka party ka pynlong ïa ki dkhot jong ka party jong ngi ruh ban long kiba discipline. Nalor ba ngi la buh lypa ïa ka thong ba ngi long discipline, ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party ka pynlong shuh shuh, ka nang ai bor shuh shuh ïa ngi ban long ki briew kiba discipline. Na kata ka daw haba nga ong, haba phi thep ïa ka vote ka jong phi, wat thep kumba phi ai ha u kyrtong shimet, hynrei thep ïa kaba phi ai ïa ka vote ka jong phi ha ka party. Namar ha ka party ka jong ngi kumba nga la kren, ngi ïatrei kum ka kynhun. Ba ka jingjop ka dei ka jingjop jong ka party, ym ka jingjop jong briew shimet. Kum sngewthuh ïa phi. Kum i Doctor Ricky, i Sir Ricky, iba dei u nonghikai jong nga. Ki don ki por kiba, ha ka por ba i bun kam eh, kaba im don por, i ong ïa nga, Batskhem, pynthoh ma phi ka shithi. Ngi ïathoh ïa ka shithi. Ïa ka jingeh kaba i ynra, lane kaba i ynai sha kiwei, sha ki bor sorkar. Kata ka dei ka rukom trei ka jong ngi. Lada kata, lada phi jied ïa nga ruh, nga ong ïa phi, nga donkam ïa ki nongtrei ha ka party, ki nongïalam na ka party, ïa kaba kin kyrshan lem. Bad kata ka dei kaba ngin ai sha phi kum na ka liang jong ka party. Kata ka jingkyrmen. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka janmiet ka long ba wat shim sting ïa kane ka by-election kaba mynta. Kane ka by-election hooid, nga sngewtynnat ïa ki briew haba nga ïaid sharum shaneng, ki ong ba phi la jop beit. Don kiba ong ïa nga, to khublei, kiba ong shuh u kyrtong, ki ong khublei MP. Ki ong ïa kata. Hynrei, hooid, wat haba ngi sngewtynnat ïa kata ka jingong, hynrei ngim dei ban shim sting ïa ka. Namar haba ngi shim sting, ka long kaei kaei kaba ma. Namar ka thong jong ngi ka long ba ngin jop don burom ha kane ka by-election kaba mynta kham palat. Jop ha u snem 2024. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Na kata ka daw paidbah, ha kane ka by-election, mih paidbah ha ka por, ha ka sngi thep vote, wat ong ba ngi la jop beit. Namar haba ngi ong ba ngi la jop beit, kan don kata ka jingjaituh ha ngi wat ban thep vote, kaba i Bah Cross i shait ïathuh kata, i shait ong ïa kane ba i Bah Mynshuwa Rem nangtei na Nongkrem constituency ha u snem 2018, dei namar ba ki nongkyrshan ki jong i, i ong ba i Bah i la jop beit. Kim leit thep vote shuh, hynrei i rem 76 vote. Te paidbah, kaei kaba nga kyrpad, nga kyntu ïa phi ka long ba ha kane ka by-election, ïa mih paidbah, nai shim sting, thep ïa ka vote ka jong phi, kyntu ïa kiwei ruh ban ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party. Te ïa ka por ka dang sah, namar ïa ka dei ba Ardent hangne, ngin ai ka por ba kyntu ïa i ïa kaba ïoh ban pynshai shuh shuh. Khublei shibun. Khublei shibun Doctor Batskhem ïa ki jingpynshai jong phi hapdeng jong ngi ki paidbah kiba la sngap na baroh arliang ki surok. Te nga ngeit skhem ki paidbah ki la ïoh ïa ka jingshai bad ka jingsngewthuh. Te kumba i Doctor Batskhem in sa long ita i candidate jong ka MP by-election. Te nga ngeit skhem phi paidbah nai wat artatien ïa kaei kaba phi la ïohi ba i Doctor Ricky i la trei hapoh Assembly. Ngi ngeit skhem ruh ba i Doctor Batskhem in trei kham bun sha ban ïa i. Te khublei shibun Doctor, ngeit skhem ba phin dang ïaid nangne shakhmat ha ka jingïalam lynti ka jong U Blei. Khublei shibun. Te ha kane ka por sa shisien nga pdiang ïa i Bah ba u long u nongïalam ba khmat jong ka party, i don lang bad ngi ha kane ka janmiet. Te khlem pynslem shuh ïa ka por ba kylluid, nga aiti noh ha i Bah ha kane ka por. Rangbah ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, i Doctor Batskhem Myrboh, iba long uwei na ki nongai ktien jong ka party bad iba long ruh u kyrtong na ka bynta kane ka election shiteng samoi ba ka party ka la ibit ban sei ban mih bujli ha ka jaka jong i Doctor Ricky A J Syngkon, iba ym don shuh hapdeng jong ngi, i Bah Grosper Ïathiang, iba long treasurer jong ka party, i Kong Ivan Dablin Lyngdoh Nonglait, ka MDC ka jong ngi nangne napoh ka Mylliem constituency, Bah Strong Pillar Kharjana, ba long u chairman jong ka KHADC, Dr. Bahun Lyngdoh Tron, iba long ka secretary jong ka party Women's Wing, kiwei pat ki riew rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki dkhot bad ki nongtrei kiba shiphang jong ka party. Ba khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba ïeit eh ki jong nga, kiba don sha ka diang bad sha ka mon ka jong nga, kiba wan ban sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah ka jong ngi kum ka party. Nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga, uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar bad uba la kyrkhu ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi long kumne kumba ngi long dei da ka kti kaba sbun bad kaba don bor ka jong u. Uba la don ryngkat ruh ïa ngi iwei pa iwei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ha ka jingim ka jong ngi. Nga sngew dei ban ai khublei kyrpang ïa ki nongïalam shnong, ïa ki bor shnong, ïa ki dorbar, ïa ki executive committee, kiba la ailad ïa ngi ban pyndonkam ïa kane ka jaka hangne ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah, ka jingpynshai paidbah ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh ka jong ngi kum ka party ba ngin ker khut bad ker tawiar ïa ka secretariat ha kine ki khyndiat sngi kiban wan, ha kaba ka party kan sa pynbeit ïa ka sngi, ynda ki la pyndep sa katto katne tylli ki jingpynshai paidbah halor ki 10 tylli ki mat kiba ngi ba ki jingïalang bad ha kaba kane ka jingpynshai paidbah, ka jingïathuh paidbah ïa kiba kum ka party ki la rai ban pynpaw sha ka sorkar lyngba ki lad pathai khubor, ki mat kiba kyrkieh eh kiba ngi donkam ïa ka jubab kaba mardor jong ka sorkar. Naduh 22 tarik ba ngi la sdang ïa ka jingpynshai paidbah nangtai napoh Mawphran, ngi la i ba ki paidbah ki la tuid sha ki jingïalang bad kat shaba ngi leit, ka jingpoi jong ki paidbah sha ka jingïalang ka nang pynskhem bad ka pynshisha ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka long ka jingmih kaba por bad ka jingmih kaba don nongrim, kaba ïahap bad ka jingkhmih lynti jong ka jaitbynriew ha kine ki sngi kiba mynta. Phi la ïohsngew ïa ka jingkren na ka liang jong i Dr. Batskhem, iba la pynsngew hapdeng jong ngi ïa ka jingïapher jong ka Voice of People Party bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad ma ngi kum kita ki nongseng, naduh ka sngi kaba nyngkong ngi la pynpaw ïa ka daw balei ba ngi la seng ïa kane ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai, kaban dei kawei pat ka seng trai ri kaba thymmai, hynrei kaban kham pher, kaba ngi ju pyndonkam ha ka ktien nongwei, a new regional party with a difference. Kaba mut ngi kham pher. Kata ka dei kaba i Dr. Batskhem i la batai. Bad kawei ruh ka daw kaba ngi la ïathuh sha ki paidbah ba ngi seng ïa kane ka party, ka dei namar ba kita ki seng baroh kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, la ki long ki seng trai ri, la ki long ki seng ri thor, ki la fail ïa ka jylla ka jong ngi bad ïa ngi khamtam kum ki trai muluk, ki trai jaka. Ngim shym la jied ban seng ïa kane ka party. Ngim shym la jied ban seng ïa kane ka party tang ba ngin shu ïa kane bor. Namar ki don kiba pyrshang ban pynsngewthuh la kumba ma ngi ka Voice of the People Party ngi dei ki riew thrang bor, ki riew buaid bor, ki riew kwah bor palat. Ka don ka jingïapher hapdeng ka jingmih ka jong ngi namar ba ki la fail kita kiba synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Kam dei namar ba ngi thrang bor palat, ngi rah bor palat, lane ngi kwah bor palat. Bad nga ngeit ba u paidbah u sakhi, u ïohi ïa ka jinglong ka jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Lada u paidbah um ai ka jingshaniah, ngi kloi ban ïehnoh ïa kane ka jaka. Mo, ngi kloi ban ïehnoh ïa kane ka jaka. Haba u paidbah u ai lad, lane u ai ka jingshaniah, ngi pyrshang ban leh hok. Map ïa ngi haba ngi pyndonkam ïa ki kyntien kiba ngi hap ban ïathuh ïa kaei kaba ngi leh. La ka long i Doctor Batskhem, la ka long ïa nga, lane ka long ïa kiwei pat ki nongïalam hapoh ka party. I Doctor Batskhem i ju pynpaw ba kum u briew, haba i peit ïa ka jinglong ka jingman, im ju kham sngewtynnat lehse. Kam don kata ka jingkwah ka mynsiem wat ban ïashim bynta ha kata ka politics. Namar kata ka politics kaba ngi sngewthuh, ngi tip, ka ïapher na ka politics kaba kita ki seng saiñ pyrthei ki leh. Haba nga rem ïa ka election u snem 2018, nga sngewthuh haba u paidbah u la kyntait. Nga la rem hooid tang 76 vote. Hynrei nga pdiang ba ka dei ka jingkyntait ka jong u paidbah. Ngam shym la mushlia, ngam shym la kwah ban tuklar ei ei ïa ka kam kaba ïadei kum u MLA. Bad ngam kwah ruh ban shu snoh ha kata ka party kaba nga don, ba ngan ïoh jingmyntoi na ka sorkar kum u chairman. Namar ba ngam don kam don jam, ngam dei u contractor, ngam dei u supplier. Hynrei nga jied ïa ka kam kaba ngan trei da la ki jong ki kti. Nga wan shane sha Umlyngka na ka por sha ka por ban ïakynduh ïa kine ki nongri masi ban peit kumno ki ri masi. Nga sdang da ka kam ri masi. Namar nga sngew ba kata ka dei kaba ngi pyrkhat kum ki nongïalam. Ym dei ba ngin shu kwah ban ïaleit ban wad kam chairman, wat lada nga tip ba kum u president jong HSPDP ha kato ka por, lada nga shu mynjur beit ban don ha ka sorkar, ngan ïoh kata ka kam chairman, kata ka category A, kaba ki jingmyntoi kin ïaryngkat bad u chief minister. Hynrei ngam shym la jied. Namar ngim dei kiba kwah bor, ngi shu kwah tang ka lynti, tang ka jingmih jong ka Voice of the People Party kum ka jingpynkynmaw sa shisien pat ïa ki nongkyrshan kiba ïeit bad ïa kito kiba nang shah pynsngewthuh bakla. Kam dei ba ngi thrang bor, ngi kwah bor, ngi buaid bor em. Ka dei ba ngi sngewthuh ba dei tang da kane ka lynti kaba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi, ban ai ka jingshngaiñ, ban pynïoh ha ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, bad ruh ban pynriewspah ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi kwah ba kan don ka jingsngewthuh ha ka rukom pyrkhat jong ngi kum ka jaitbynriew, ba ngin don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jaitbynriew, ba ngin don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Kumba kiwei ki jaitbynriew ki sarong ïa la ka jong ka ri, kumba kiwei ki jaitbynriew ki sarong ïa lade, ngi kwah ba kane ka mynsiem kan rung ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka mynsiem kan rung ha ki khun samla. Kane ka mynsiem kan rung ha ki longkmie. Kane ka mynsiem kan rung ha ki shnong ki thaw, ba ngin sarong ïa la ka jong ka jaitbynriew, ba ngin don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jaitbynriew, ba ngin don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ri. Phi peit ha ka juk kaba mynta, ngi la ïoh ïa ka lad ban lum jingtip bad ban ïoh ïa ki jingtip ha kaba ïadei bad ki ri jong ka pyrthei. Jia aïu phi peit, la ka long ha ri Pilat, la ka long ha ri America, lane ka long kiwei pat ki ri, phi ïohi aïu? Haba peit ba ka synshar ka khadar, phi ju ïohi ba kita, mo, ki Indian origin, kiba dei ki nong India, haba ki kiew ha ki bynta jong ka saiñ hima sima, la ka long ha ri Pilat, la ka long ha ri America, oh, ki ju sarong ba ki dei kita ki Indian origin. Ki ju sarong ba ki dei ki nong India, ba ki la lah ban kiew haduh katei ka kyrdan, U director jong ka FBI mynta u dei u Indian origin. Ki sarong, ka ri India ka sarong ka kop. Ym don kawei ruh ka jaitbynriew kaba ym sarong ïa la ka jong ka tynrai bad ka jaitbynriew. Hynrei ngi i ba ha ka jingïaid lynti ha kine ki katto katne tylli ki phew snem ba kum ka jaitbynriew ngi la shu ïaid sakma khlem ka direction lane khlem ka jingïalam lynti kaba biang. Ngi la long directionless kum ka jaitbynriew. Namar balei la pynshlur, la hikai ïa ka jaitbynriew da kaba burom eh. Ngan hap ban pyndonkam ïa ki kyntien da kita ki nongïalam, ki nongsynshar ki jong ngi, ba ngin pyrkhat ïa lade. Namar kata kane ka jinglong pyrkhat shimet ka khlaiñ bha hapdeng jong ngi. La biang ïa lade ngin da khuslai than ïa kiwei. O, ngan ong ïa phi, lada ngi ïaid lynti ha kum kane ka jinglong, sa tang katto katne snem kan wan kato ka jingong kaba i ong i Doctor Batskhem mynne ba kum ka jaitbynriew ngi lah ban jah lynti, ngin ym lah ban sham ha kine ki umsaw kiba wan na ka diang bad na ka bam. Dei namar kata kum ki nongïalam ngi pynlut por ban pynlong ïa ki jingïalang kiba kum kine. Ban pynlong ïa ki jingïalang ha ki shnong ki thaw, ha ki ïew ki hat, ban ïaslok bad ki khun samla, ban lum ban lang na ka por sha ka por, ban pynsngewthuh ïa ka jaitbynriew, khnang ba ngin sngewthuh ba kane ka jaitbynriew Khasi kaba la long teng kawei na ki jaitbynriew kiba paw, kawei na ki jaitbynriew kiba kiew hapdeng ki riewlum, ki para riewlum kiba don ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Wat la ngi la hiar ka kyrdan kumba ka long mynta, hynrei ngan ong ïa phi, kiwei kiwei ki riewlum ki dang peit ïa ngi kum kita ki hynmen. La tip ïa ki Khasi kum kita ka jaitbynriew lane ka tribe kaba long, kaba ïaid bha, kaba kham ïaid shakhmat, kaba kham stad, kaba kham sngewthuh, lane ha ki jingthoh la buh ha kine ki kyntien, the most advanced race hapoh North East. Kiwei kiwei ki para riewlum kim lah ban ïatyngpeit u Khasi. O, haba nujor ïa ka jingstad jong ki Khasi. Hynrei namar ba ka duna ka jingïalam, ka duna ka direction, ngi long kumne kumba ngi long, ngim ithuh ithaw ïa ka rukom long jong ka jaitbynriew. Ka don ka jingsngewdong, ka don ka jingsngew kynhun, ka don ka jingsngew kaba pher bapher kaba pynïakhlad noh ïa kata ka jingïadei kaba jan ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Kato ka kyntien para Khasi por ba ngi dei khynnah samla ma ngi, ka la sdang ban jah noh ha kane ka pateng kaba mynta. Mynshuwa haba ngi dang leit klas, lada don uno uno khynnah Khasi uba shah leh heh lane shah leh mynsiem ong para Khasi, kata te ka mynsiem ka pluh ban i ba u khynnah u shah leh beiñ lane u shah ñiew beiñ. Ngam ju kham ïohsngew kot ba ngin ïohsngew ïa kata ka kyntien ha kine ki sngi. Namar ba ngim don por shuh ban ïa pyrkhat lem para ma ngi. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei tang ba ngin ïakhun election, kam dei tang ba ngin jop election, kam dei tang ba ngin ïoh shong shuki, hynrei ka mih ban saiñdur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban pynphai biang sa shisien ïa kato ka jingïeit para Khasi. O, ka shnong Umlyngka Nongseh Lummawbah ka dei ka shnong kaba ha por ba ngi dang samla ngi rung ngi mih, namar nga nga dei na Mawlai, ka don ka rukom pyrkhat kaba ïasyriem. Ka rukom pyrkhat, ka rukom im kaba ïasyriem. Ngi ïaid kjat na Mawlai shane bad nga kynmaw ha kato ka por ba ïakhih, o, ka connect bha kine ki dong ki thaiñ shane bad ma ngi ha Mawlai hangtai. Namar ba ka mynsiem ïeit ri ka dang don, ka mynsiem para ma ngi ka dang don. Haba rung ha kano kano ïing bam sngewtrai. Hynrei mynta ki kynroh kiba heh kiba heh ki ïeng ha khmat ki ïing ki jong ngi. La pynïakhlad ïa ka jingïadei paramarjan da ki kynroh kiba heh, da ki jingtei kiba heh. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei kumba don kiba sdang ban kynthoh ba ngi la kwah bor palat heh. Kam dei kata. Ka dei ba ngi kwah ban leh ïa, ban pynphai biang ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Namar kata ngi pyrta ïa ka jingïatylli. Namar kata ka jubab ka jong ngi ïa kito kiba kylli, phi ïoh aïu ba phi kyrshan ïa ka Voice of the People Party? Ka jubab ka jong ngi ïa ki, o, ngi tip ba kita kiba kyrshan ïa ki seng kiba synshar ki ïoh shibun kiei kiei. Hynrei kim dei ki jingïoh da ka lynti kaba beit, kaba shai, kaba khuid. Ka dei tang da ka jingleh bor, ka dei tang da ka jingleh kynriang kaba ngi ngin ym lah ban pynshlur ïa ka jaitbynriew. Oh, lada kyrshan ïa ka sorkar, ngi pahuh. Ngi lah ban khaïi dewïong tuh katba mon. Ngi ïoh kam kontrak. Don ïa ki khep kaba ki kam, ngi i ka jingtrei. Mar sendep, khlong u briew tang na ka kti ruh ka lah. Ïa ka surok, ki jingtei kiba tei, plie pat plie, la krak, la khlem. Beit ka assembly. Ym dei tang u hap utu u dum. Ngi i ba ka la twa sa katu ka tnum kaba ha khmat. Bad ha kine ki sngi nga leit sha kita ki thaiñ, nga ïaid nangto nga i ba ka rukom serdep ïa katu ka tnum assembly ka dang kham bha kaba serdep sem sniang lane sem masi ma ngi shane. Kim sngewheran ban trei kiba kum kito ki kam. Namar balei kam don kano kano ka jingpyrkhat ka jong ki na ka bynta ka burom lane da ka lynti kaba beit. Hynrei ka dei beit kumno ba ngin ïa kamai spah da ka lynti kaba beit. Ka Voice of the People Party ka ai sha ka jaitbynriew ïa ka jingïatylli. Ngi leit ban pyrta ïa ka jingïatylli. Bad ngi sngewkmen ban i ba kata ka jingïatylli pdeng jong ngi ka la sdang ban wandur. Leit sha Jaintia Hills, u prah u sawa. Leit sha ki thaiñ mihngi jong ka ri, u prah u sawa. Hiar sha riat sha war, u prah u sawa. Hiar sha them Ri Bhoi, u prah u sawa. Ka don ka jingïatylli lyngba ka Voice of the People Party. Bad nga i mynta haba ïakynduh para nongkyrshan prah teng teng ïaknieh ban siew sha, ban siew bai sha ha ki dukan sha. Kata ka jingïeit, kata ka jingsngewjam, ym tip shuh phi dei no sien i ba dei para nongkyrshan prah ïaknieh ban siew bai sha. Hato kata ka dei ka jingai kaba stik? Hato kata kam dei ka jingai kaba khraw ban pynkhie im biang, ba ngin sngewthuh biang sa shisien ba ngin long kawei ka jaitbynriew? Ban ong ïa phi, u Hitler, ha ka por ba u sdang ha kata ka jingïaid lynti jong u kum uta u nongïalam jong ki German, kaba nyngkong eh kaba u leh, u wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ki German. Phi peit kumba ka jingïaid lynti ka RSS. Ka RSS ka dei kawei na ki seng kiba khlaiñ ha ka pyrthei. Ngim lah ban kheiñ sting ïa ka RSS. Kumno kane ka seng ka leh, ka wanrah ïa kata ka jingïatylli hapdeng ki Hindu. Bad phi i lyngba ka RSS, ka BJP mynta ka synshar ha kiba bun bah ki jylla jong ka ri India. Ka don kata ka jingsngew para Hindu. Bad ha ki election ha kine ki sngi ha ka ri India ngi i ba ka jingïalap election ka dei beit halor ka niam Hindu pyrshah Muslim. Hynrei ngi ong ngi wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew Khasi. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muliang, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Lymda ka long kumta, kumno une u Pnar uba hiar sha Bhoi, uba sah sha Bhoi tang katto katne snem, u la kren noh da ka Bhoi, u la kylla nong Bhoi noh? Bad kumno u Bhoi uba leit sha Jaintia, uba sah tang katto katne snem, u la kren noh da ka Pnar, u la kylla Pnar noh? Namar balei ngi kylla katkum ka jinglong jong ka dong ka thaiñ kaba ngi shong ngi sah? Ka long kaba sngewtynnat ban i ïa kata ka jingwandur bad ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Kane ka dei kawei na kita ki jingnoh synñiang kiba ka Voice of the People Party ka la noh sha ka jaitbynriew kine ki sngi kiba mynta naduh ba la seng ïa ka party. Ka jingai kaba ar kaba ka party ka ai ïa ka jaitbynriew ka long ka jingshlur. Ka long ka jingshlur. Bun bah kiba la wan ban ïakynduh ïa ngi ki nongïalam hapoh ka jaka treikam jong ngi, kiba ïathuh ba naduh ba ka mih pyrthei ka Voice of the People Party, ngi la shlur ban kren, ngi la shlur ban mih. Kato ka jingtieng kam don shuh. Bad kata ka long ka jingshisha kaba khraw. Phi i mynta ki briew ki sdang ban mih ki shlur. Wat kito kiba wan napoh Lapangap. Hadien ba ki la ïakynduh bad ngi ki nong Lapangap hapoh Jaintia Hills ban ïathuh ïa ka jingeh, ngi la kren shai. Ngin leh kumno kum ka party, ngi sngewsynei ïa phi. Ngi lah kein ban wan sha Lapangap, ngi lah kein shi sngi ban beh ïa kito ki Karbi, hynrei ngi hap ban phai noh kaei kaban jia ïa phi. Na kata ka daw ngin ym jied ban wan sha Lapangap, Ïoh ka mih ban don ka jingeh. Na kata ka daw ngi pynkhreh ïa kane ka jingïakhih ba ngin ïakhih ban ngin tur shapoh Secretariat. Ki nongla pyngngad ki la wan ban tur namar ka dei tang katu ka lynti kaba lah ban leh. Lada ki shu ïakhih hi shatai kin jia ïap ei. Ka la nang pynshlur, ka la nang ai mynsiem ïa kiba bun wat ki riewshimet ba kin ïeng ban kren ïa ka jingshisha. Ban ïakhun lada ki sngewthuh ba kaei kaba ki leh kam long kaba bakla. Ka jingai kaba lai kaba ngi ai sha ka jaitbynriew ka long ka jingstad bad ka jingshemphang. Mynta ki briew ki la nang ban thew, ki briew ki la nang ban bishar kaei kaba dei bad kaei kaba ym dei. Phim lah shuh ban pynthame. Hooid, lada phi i ki jingpyrshang ban pynthame ïa ki paidbah ha ki bun ki liang. O, kam dei ba ngi tieng, kam dei ba ngi kynthoh, hynrei ngin ïakren ïa ka jingshisha kumba ka long. Lada kane ka sorkar MDA kan jin da la trei kumba ki pyni mynta ba kin kloi ban leit sha u paidbah, ba ki kloi ban leit rung ïew rung hat, ba ki kloi ban shah slap. Naduh ba ki shim ïa ka bor synshar, ngan ong ïa phi ka Voice of the People Party kan ym mih pyrthei. Bad nga ruh ngan ym don ha kane ka bynta. Namar ka kam shakri paidbah kam dei kaba suk, kaba eh. O ban long MP ka kham suk. Ka kham suk ban ïa ban long MLA. Long MLA ka kham khia. Ngi hap ïakynduh ïa u paidbah constituency. MP ngi tip ngi phah sha Delhi, ngim da khmih lynti than ba u MP un wan beh ïa ngi ïa briew. MLA lada la ong mynta ruh, paidbah ha Barhait te kwah hi ban poi. Ka mut ka don ka jingkhmih lynti ba ngin ïa beh sha ngi ïa briew, ba ngin beh leit peit pang. Hynrei u MP ym don ba khmih lynti ban beh leit peit pang. Wei ban khmih lynti tang shu ong don sha Delhi la biang. Eh, ban long nongmihkhmat kam ym dei kaba suk. Hynrei namar ba ngi i ba aïu ha kita ki 5 snem kiba la leit. Bad kumno ruh mynta sa ban kut artat. Dei hadien ba la i ïa kata ka jingphai khmat jong ki paidbah sha ka Voice of the People Party ba ngi sdang ban i ïa kiei kiei ki jingpyrshang ban pynthame, ban shu lapi, ban shu pushara katba shapoh. Dei kiei kiei kiba kynrum kiba kynram suda. Hynrei paidbah mynta u la stad. Nga ïakynduh ïa kine ki sngi ki longkmie. Haba nga ïashong nga ïakynduh bad ki. Mar shu sdang ïashong kai ki la dei ïa pur khana noh. Kim dei ki longkmie kiba don kyrdan pule. Ki dei ki longkmie kiba long riew paidbah. Kiba ong ei ba te kane ka sorkar ban shu pynbieit ïa ngi mo. U paidbah peit mynta ki la leh kumto mo. Te pleng ki ïa shu buit lyngba ka ktien Khasi ba kin pynlong kyrtong ïa uto u president mo. Ki mut kin bieit ïa ngi u paidbah mo. Ngim donkam ban pynshai. U paidbah u la i, u la sngewthuh. Kane ka dei lyngba kine ki jingpynsngewthuh ka jong ngi na ka por sha ka por ba ki paidbah kin sngewthuh ïa kata ka bynta kaba ki don ha kaban saiñdur ïa ka synshar ka khadar. Nangta ngi la ai ruh ïa ki paidbah ïa la ka jong ka hok ba kin tip ïa ka kamram jong u nongmihkhmat. Bad kawei ka jingïaid kaba baroh ngi ïa mad ka dei ka jingshngaiñ. Ka don ka jingshngaiñ naduh ba ka mih ka Voice of the People Party. Baroh ki sngewshngaiñ. Bad kumba ka long mynta ïa ki jingeh kiba bun la pyntip sha ngi ki nongïalam da ki briew shimet, da ki briew kiba don ki kam kiba pher bapher ïa ka jingeh. Ngi sngew ba ki la pyntip lut sha ngi ïa kita ki jingeh. Balei? Namar ka don ka jingsngewshngaiñ. Ki i ba ngi kum ki nongïalam ngi don ka jingkitkhlieh. Kumba long i Doktor Batskhem, ha ngi kam kut tang ka jingkren hapoh Assembly. Ngi lah ban ai daw ïa u paidbah. Peit seh, phi leh ngi hi, ym dei ba ngim kren. Ngi la kren ïa katu ka jingeh Assembly, ngi la kren ïa katu, ngi la kren te ngin leh ïa u paidbah ba ka sorkar kam sngap. Hynrei ngim kut tang ban shu kren, ngi mih sha surok. O mynta la sdang don ka jingong ba kane ka party kaba nang tang ban ïakhih ha surok, kane ka party kaba shu pyrshah beit kat kaba don em. Ngi ngim pyrshah lada ngi i ba ka jingleh jong ka sorkar, ba ka jingleh jong ka sorkar ka pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Ngi hap ban pyrshah. Kumno ngin ym pyrshah? Kumno ngin ym mih na kine ki mat? Namar ngi i ba ka jingleh jong ka sorkar kam pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Phi ïathuh khana ïa kata ka 300 klur, phi ïathuh khana ïa kata ka 1000 klur. Ngi long tang ki nongpeitkai ïa kata ka 1000 klur, ïa kata ka 300 klur. Mano ba pyntreikam, mano ba ïoh jingmyntoi ban pyntreikam ïa kata ki spah bad ki hajar klur? Ki briew ki barabar. Ngi buh jingkylli namar kata uwei uta u Badri Rai uba ïoh lut ïa ki kam la jan baroh, ki project baheh baheh. Kaei ka jingïadei ka jong u? Bad ngin dang hap ban wad ban tohkit ha kata ka jingong jong ka sorkar jylla ba kata ka Taj ka wan ban shna ïa kata ka hotel, hynrei katkum ka jingtip ka dei ka company kaba nabar ba la don bynta da uta u Badri Rai. Ngi hap ban wad, ngi hap ban tip. Namar kata ngim lah ban shu pdiang. Dei namar kata ngi la mih bad kine ki 10 tylli ki mat. Kumba phi la tip, ba ngi ong ba donkam ban pynduh ïa kato ka project hangtei hapoh Lumpongdeng. Kane kam dei kumba la don kiba pyrshang ban kynthoh ba ngi knieh noh ïa ka burom jong kito ki samla Green Tech Foundation. Kane ka jingmih ka jong ngi kam dei ba ngi knieh jubor ïa kata ka burom. Hynrei ngi sngew shlur namar ma ngi ruh kum ka party ngi la dep thoh sha ka sorkar naduh u snem 24. Ba ngi mih ban pyllait ïa kine ki samla ki jong ngi na ka tyrsaw. Namar ngi i ba ka sorkar kam don kata ka jingkitkhlieh lane ka jingsngewlem ïa kita ki khynnah samla kiba la shah thngan. Bad ba ngi ithuh ba ka la ktah ïa ka kot ka khiah ka jong ki, ngi la mih bad ngi la ong ba ngin mih shakhmat, ngin ym ïeh ïa phi. Bad ngi la rai ruh ba ngin mih madan ban pyrshah ïa ka sorkar ha ryngkat kine kiwei pat ki mat kiba donkam kyrkieh. Bad dei tad ynda ka Voice of the People Party ka la pynbna ba kan sdang ïa ka jingïakhih da kaba ngin leh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah naduh 22 tarik ba ka sorkar wut wut ka la pynpoi ïa kato ka shithi sha kito ki samla GTF ba ki la weng ïa kata ka project Lumpongdeng. Hynrei kam pat kut, ka jingkylli mynta kaba mih ka long balei phi ai wai haduh 90 snem? Hato dang don mo uba lah ban im uto u nong ai wai haduh 90 snem hadien? Phi la ai wai, la dep, la biang. Kumno ka long? Phim don ka jingkitkhlieh. Kynmaw kane ka jingai wai 60, 90 snem ka ïaryngkat bad ka jingdie lyngkhot lyngkhot ïa ki jaka ki puta ka jong ngi sha ki nongwei, ko ki paidbah. Ki long shuwa man shuwa. Ki wanrah ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act lane ka aiñ ïadie thied khyndew ban pynneh ïa ka khyndew ka shap ha ka kti jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ka saiñdur ki long shuwa man shuwa ba kin don kita ki jaka raid, ki khlaw shnong, ki jaka shnong. Ka dei namar ban pynthikna ba u nongshong shnong ha kata ka shnong lane ha kata ka raid u dei ban ïoh bynta ha ka khyndew ka shap, la ka long ban shna ïing shna sem lane ban pyndonkam ïa ka spah jong kato ka shnong kaba don lyngba kita ki khlaw raid lane ki khlaw shnong. Hynrei kaei kaba ngi mynta? Dei namar kata ngi hap ban mih shakhmat ko ki paidbah ban pyrshah, ban pyrshah bad ban dawa ba kiei kiei baroh kin dei ban long da kaba shai. Lada ka sorkar kan jin ban wanrah ïa kita ki project haba shit, haba shai, haba ïatip da kaba shai, kumno kan pynmyntoi? Nga ngeit ngin ym donkam ban mih kumne. Ki ong ba ngi ki khang ki shu pyrshah ha ka jingshisha kine ki project kin wanrah, kin thaw lad thaw lynti ki khun samla jong ngi ba kin ïoh kam ïoh jam. Haei kan thaw lad thaw lynti ban ïoh kam ïoh jam? Ngi wad kita ki hotel kiba don hapoh Police Bazar, ka Vivanta bad ka Marriott. Katno kita lane kumno ki khynnah Khasi jong ngi ki ïoh kam? Ngi shem ba ki khynnah Khasi jong ngi ki ïoh kam tang kum ki receptionist ki ban thoh kyrteng, nangta ki ban pynkhuid ïa kito ki public area kiba long ki jaka ban shong paidbah, ban ïaid paidbah, nangta ban pynkhuid ban sar ïa kito ki kamra. Lait nangta ki manager, ki kam supervisor, la ka long ha kano kano ka department ba ki buh, ki dei ba ki briew kiba nabar. Kumno kein phin ong ba phi pynïoh kam Phi ai kam ïa ki briew jong ngi tang ki kam kiba rit suda. Manager, ki supervisor, ka ktien kaba khor, kaba tohmet ki pyndonkam ïa ki samla ki jong ngi, ki samla jong ngi ki hap ban shah kup ki ksew. Ym nang ban ud namar ka pyrthei kduh kam hap sngap la ka sngap. Kumno ngin suk ka mynsiem ban ong ba ki khun ki kti ki jong ngi haba kin mih na ïing ban leit trei kin hap ban rung bad ban trei shah ksew namar bym don kam don jam ha la ka jong ka ri. Suk ka mynsiem ban trei kano kano kam hapdeng ka jingshah kren beiñ. Em, ngim kwah kaba kum kata. Namar kane kan ktah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Bun mynta ki briew ki ïoh depression. Namar balei? Ba la shah leh beiñ palat ha ki jaka trei. Ba shu shah byrngem, ba shu shah byrthen. Dei namar kata ka daw ngim lah ban pdiang ïa kaba kum kita ki roi ki par ko ki paidbah ba ïeit. Bad lyngba kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin ker tawiar ïa ka Secretariat, ngi la buh ruh ïa kine kiwei pat ki khyndai tylli ki mat, ki ar tylli ki mat kine kiba ngi la kynthup. Bad kumba ka long mynta lei i mat, ynda ngi la tur ngin hap ban ïakren ïa kiba bun pat. Syrtap kiwei ki mat kiba ngi dei ban ïakren, kiba la nang mih na ka sngi sha ka sngi, ka jingud jong ki paidbah, ka jingshah leh beiñ jong ki paidbah. Kaba ar ka mat kaba ngi la sei ka long ba dei ban weng noh mardor ïa kito ki dkhot na ka District Selection Committee bad na ka Meghalaya Public Service Commission, kiba don ka jingïadei lane kiba long ki nongkyrshan lane ki dkhot jong ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Namar ngi kwah ba ka jingpynlong exam ïa ki samla wad kam wad jam ka dei ban long kaba khuid, kaba suba. Ba ki samla kiba ïoh kam, kam dei ba ki ïoh kam, kam dei ba ki pass. Kam dei ba ki pass namar ba ki don ka jingïadei kaba jan ba ki dei kiba long ki dkhot jong ka DSC lane MPSC. Kam dei ba ki pass namar ba ki don pisa ban siew. Ngi kwah ba kin pass da kaba ki pynshitom hi da lade da ka jinglah bad da ka jingstad ka jong ki. Ngi donkam ban pynkhuid ïa kine. Namar mynta kane ka jingleh bymhok, ka jingleh bymdei, ka jingleh shiliang ha District Selection Committee bad hapoh MPSC ka la pur ha kylleng kane ka jylla ka jong ngi. Nga wan sha Garo Hills ki ïathuh khana ïa kajuh hi ba kam don shuh ka hok ha ka jingpynlong exam ha ka DSC. Shim por ïa ki san hynriew snem ban pynbna ïa ka result. Naduh u snem 2020, 20 ïa la khot haduh mynta ym pat pynbna. Ko ki paidbah ba ïeit, kane ka dei kawei ka daw ba ka daw san ba ngi donkam mardor ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban thung ïa ki dkhot ki briew kiba don ïa ka nam kaba bha, ki briew kiba don ïa ka jinglong kaba beit. Lada ngi buh ha ka ktien phareng kita ki briew kiba don ïa kata ka jinglong kaba, mo, kata ka integrity ki jong ki, impeccable integrity. Kaba mut u briew u bym don kano kano ka nam kaba sniew lane u briew uba lah ban ïaid kynriang ha ki kam kiba u trei. Kaba lai, ka mat kaba ngi la sei ka long ba ngim dei ban leh beiñ ïa ki nonghikai. Ngim dei ban leh beiñ ïa ki nonghikai. Ka la don ka jingpyrshang na ka liang u Myntri uba dei peit ïa ka pule ka puthi ban bthah ïa u Bah Ardent ba u dei ban pule bha ïa kato ka ruling jong ka Supreme Court. Ngi tip ïa kato ka directive. Na ka bynta ka Meghalaya Teacher Eligibility Test. Hynrei ngi ong pyrkhat lem ïa kito ki nonghikai kiba la jan ban shongthait noh tang 4 bad 5 snem. Balei phin dang hap phah test ïa ki, ban phah leh exam ïa ki? Ha kajuh ka por phi ai election duty, ha kajuh ka por phi ai census duty. Kim ïoh shuh ban pynleit jingmut ïa ka kam hikai. Kan ktah ïa ki khun ki jong ngi ki khynnah pule ha kito ki jaka pule. Ka long kaei kaei namar kata ka daw kaba ngim lah shuh ban shu sngap ïa kane ka jingleh beiñ ïa ki nonghikai kiba pule. Kam dei tang kata, ki phah leh ki exam. Ynda la dei ka por ban correct exam pat, mih ka hukum na ka sorkar bym dei ban pynfail ïa ki khynnah skul. Lei ban phah training. Shu kwah ban hikai tang kumto la biang. Shu phah hikai tang ban tik kumto la biang. Ym donkam ban da tip thoh aïu. Namar kata ka daw ko ki paidbah ngi i ba kaei kaba ka sorkar ka leh ka long ka jingpynsaja ïa ki nonghikai kiba pli. Ngim kwah ban kren ïa shibun bah ki mat kiba dei bad ka education lane bad ki nonghikai. Phi la nang i shuh shuh kaei kaba la mih, kaei kaba la jia. Ha kaba ki nonghikai ki hap ban mih jyndat noh na ka miej jingïakren jong ka sorkar. Hato lada ym don kaei kaei kaba kynriang kaba ym beit kin shu leh kumta. Ngi la sei ruh ïa ka mat kaba ka sorkar kam dei shuh ban pynjlan ïa kito kiba la shongthait na ka kam ba kin dang bteng ha ka kam sorkar. Namar kane ka khanglad ïa ki samla ba kin ïoh rung kam sorkar. Ka block ïa ka promotion. Kam wanrah ruh ïa ki vacancy. Namar kata ka daw ngi ym donkam ban pynsangeh. Nangta kaba san, ngi ong ka sorkar ka dei ban pynthikna bym dei ban die lilam ïa ki jaka paidbah, ki jaka raid, ki jaka shnong. Namar kumba ka long mynta ka don ka jingsngewbha hapdeng jong ka sorkar bad kito ki briew kiba don ki raid, ki hima, lane ki shnong ki thaw kiba don ïa kita ki jaka shnong ki jaka raid. Kiba bun ki jaka raid mynta ki la lut ha ki raid bad ki hima bad kumta ter ter. Nga kynmaw ha ka por ba ki wanrah ïa kato ka Investment Act, nga la wanrah ïa ka amendment hapoh Assembly ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban thaw ïa kita ki land bank ba ka sorkar kan thied jaka. Namar ba ka sorkar ka thied jaka ka lah pat ban ai ïa ki briew kiba nabar, ïa ki company kiba nabar. Ngin ym buh shuh ïa kata ka bynta ba ngin thaw ïa kita ki land. Hynrei kumba ka long mynta, ka don ka jing, ki jaka kiba ngim pynsangeh marjor, ngan ong ïa phi. Ka don ka jingduhnong kaba khraw ïa ki longdien mandien jong ngi. Kita ki jaka raid bad ki jaka shnong bad kumno ngi ïoh bynta. Ka dei ban pynsangeh mardor ïa ka jingwan tur jong ki nongwei sha ki jaka khappud. La wan ïakynduh ïa ngi da ki nongshong shnong hapoh Mawsikar kiba ithuh ïa kata ka jingeh kaba ki ïakynduh. Ki ong ba ka sorkar ka khang ïa ngi ba ngin shna ïing thymmai. Katba ki Nepali ki wan sngi. Ka khang ïa ngi ba ngin rep ha kine ki jaka. Ki Nepali ki rep. Kumjuh ki nonglap pyngngap haba ki wan ban ïakynduh. Ki ong kane ka la dei ka por ïa ngi ba ngin rep. Hynrei ka sorkar haduh mynta kam pat leh ei ei. Ka la dei ka por ba ngin soi, ngin sana ïa u kba. Tang shu lait ïa kane ka por mynta ngin ym ïoh shuh ban rep. Bad ngin ym lah shuh ban rep. Ka sorkar ka bthah pynban ïa ki, nangta ka shong rep. Kumno ngan suk? Lada nga tip ba lada nga duh ban rep mynta u snem ngam ïoh bam shuh. Dei namar kata ka daw phi i kito ki paidbah la pyngngap ïa ki wan da ka jingbitar sha kane, shapoh Shillong bad kumjuh ruh ban tur sha Secretariat namar ba kim lah shah shuh. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ngi ngim lah peit, ngim lah ban shu phah brip ïa ki khmat ki jong ngi. Khmat kaba hynñiew kaba ngi la sei ka long ba ka sorkar Ba ka sorkar ka dei ban pynsangeh noh mynta ban wanrah ïa kita ki coke plant lane ki cement plant. Namar kane ka la ktah shibun ïa ka mariang, khamtam hapoh Jaintia Hills. Ki don ki elaka hapoh Jaintia Hills kiba ki la pynpaw kum ki nongshong shnong ïa ka jingsngewkhia. Ki ong sa tang kumba katto katne snem kine ki elaka jong ngi kin ym long shuh ban shong briew. Phi Mynnin ka la mih ka khubor ba la don ki ïing kiba shah thang. Ba kita ki ïing kiba shah thang, dei kiba pyrshah ïa kata ka Shree Cement. Ka Shree Cement kaba la nud khlem pat ïoh permission, khlem pat ïoh beit ban sdang ïa ki kam. Kumno kine ki cement company kiba nabar ki nud ki shlur haduh kane kane khlem ïakor shuh, khlem burom khlem tieng shuh ïa kito ki trai shnong. O ki paidbah ba ïeit, kumno kein ngin shu ap ïa kata ka por? Dei namar kata ka daw ngi sngew ba ngi hap ban mih mynta. Bad ka mat kaba phra ka dei shaphang ka mat mynder ri. Kane ka mat mynder ri ka la sdang ka jingïakhih pyrshah mynder, ka la sdang naduh ki snem 1979 hangne hapoh jylla Meghalaya. Ha Assam ka la sdang naduh ka snem 1971. Aïu ka la jia ha kane ka jylla ka jong ngi? Kaei ka jingmih na kata ka jingïakhih mynder haduh mynta? Kam pat shym mih ei ei ruh em. Ha jylla Assam, hadien ba la don ka jingïakhih kaba jur naduh ki snem 1971, ka la mih kata ka jingïasoi soskular hapdeng ka sorkar India, ka sorkar Assam bad kito ki kynhun kiba ïakhih ba la tip kum kata ka Assam Accord 1985. Ka Assam Accord kaba 1985. Bad ha kata ka soskular la rai ba mano mano ki nongwei kiba rung shapoh ka jylla Assam hadien 71 dei ban ot kyrteng ïa ki lane la tip kum kata ka cut off year. Bad ka sorkar Assam bad hapoh ka jylla Assam la tip katno kita ki mynder ki don. Ka don kata ka estimate lane ka jingbuh jingkheiñ ïa ka jingdon jong kita ki nongwei ki bym dei shuh ban don ka hok ban shong hapoh ka jylla Assam. Ïa kata la buh jingkheiñ lyngba ka jubab kaba ki la ai hapoh Assembly, lyngba ka jubab kaba ki la ai hapoh Parliament. Bad ki la ïathuh ba ka jingdon jong kita ki nongwei hapoh ka jylla Assam ka la nang kiew. Bad katkum ka jingkheiñ kiba la ai hapoh Assembly hapoh Assam bad hapoh Parliament ki ong ba na ka 33 lak ha u snem 1993, ka jingdon jong kita ki nongwei ki mynder ri hapoh ka jylla Assam ka la kiew sha ka 80 lak ha ka snem 2016. Kaba mut 80 lak tang haduh ka snem 2016. Ïa mynta ka la nang kiew katkum kata ka trend ki ong, lane kata ka jinglong ha ka jingwan jong kita ki nongwei. Bad kumba ngi tip mynta ba ka sorkar BJP ka synshar hapoh Bengal, ka sorkar BJP ka synshar hapoh Assam. Bad ngi tip ba kane ka sorkar BJP lane kane ka seng BJP ka don ïa ka thong ban bieh ïa kita ki nongwei ki bym dei hok ban shong ha India ban phah noh sha ka shnong lane sha ka ri kaba ki wan. Phi mut baroh kita ki nong Bangladesh kiba don da ki spah lak hapoh Assam kin ïa phai suk shapoh Bangladesh? Ne kin wad lad wad lynti ne ban besuh sha kine ki jaka kiba marjan? Te kaei ka jylla kaba ha syndah jong Assam? Ka dei ka jylla Meghalaya. Kumno ki pud ki sam jong ngi ki long? Lada kine ki ïoh ban rung tang 15, 20 lak nong phi, ngi la kut kum ka jaitbynriew. Te namar kata ngi donkam kyrkieh ba ka sorkar ka dei ban tohkit, ka dei ban wad, ka dei ban buh jingkheiñ katno kita ki nongwei ki don ha kane ka jylla ka jong ngi ban phah pat ïa ki. Hynrei kumta ngim tip, ngi shu sngew shngaiñ. Hynrei na ki dak ki shin te nga ngeit kam long shuh ba ngin sngew shngaiñ. Leit ki samla pule shapoh Ichamati ban check shah pynïap. Leit ki samla Garo sha Rajabala ban peit ïa kata ka jingïatrei maw trei shah pynïap, kita ki mynder ri shah pynïap. Kato kam dei ka kam kaba kongsan, ka mat kaba khmat eh. Nangta shuh shuh hadien ba ngi la sei kine ki phra tylli ki mat, la nang kyrpad ïa ngi ba ngin kynthup sa kine ki ar tylli pat ki mat. Bad kawei ka long ka dei bad ka kam tih dewïong. Ki briew kiba im ja na ka kam tih dewïong. Namar ka jingkhang jong ka NGT, ki la shitom, ki la shem jingeh ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Katba kata ka kam tih dewïong be-aiñ pat ka nang ïaid beit da kita ki high level. Na kata ruh ka don ka jingkwah jong u paidbah ba lada ka don ka lad ïa kita ki high level ba kin trei ka kam dewïong, dei ban ai lad lang ïa ngi paidbah ba bun ba ngi ruh ngin ïoh ban im ja. Te ngi ruh ngi sngew ba kata ka long kaba shongnia. Haba phim lah ban khang lut, dei ban plie, dei ban ai lad tang ïa katto katne lane kita ki high level. Dei namar kata ngi la mynjur ba kane ruh ka dei kawei ka mat kaba ngi ngin ïakhih, ngin ïatur bad ngin dawa na ka sorkar. La wan sa kine kiba trei ki kam tih maw tih shyiap. Kiba nga tip ba bun bah shane sha Mylliem bad kita ki jaka ki kylleng kylleng, kine ruh mynta ki shah khang. Ki ruh ki ong ba sngewbha sa kynthup lem ïa kane ka mat. Ngi ong ka dei Namar balei? Kumno phin shu kynmaw ïa ki briew kiba im ja na kato ka kam ti maw ti shyiap khlem da plie lynti ïa ki pat da kawei ka lad ka lynti? Namar ka jingbthah jong ka ïing ka shri ne ka NGT ruh kam dei ban pynsangeh noh, hynrei tang ban pynthikna ba ka rukom ti maw ti shyiap kan ym pynsniew ïa ka mariang. Ïa kata ngi lah ban leh, ko ki paidbah ba ïeit. Ym dei tang kata, la nang bun kiba pyntip sha ngi ba ngi ngim ju ïoh tulop. Ngi ïoh tulop 28 tarik shaneng, kata ruh hadien ar bnai. Shim shuti ruh ngim ïoh. Tang shim shuti la shah ot. Da ïap briew ha ïing, da ïap mei, da ïap para ruh ngi shah ot. Ki bun ki jingeh, ki bun ki daw kiba la nang pynsngew sha ngi kum ki nongïalam jong ka party. Dei namar kata ka daw ngi mih mynta shakhmat. Ym dei ba ngi mih tang ba ngi sngewkwah ban pynkulmar lane mih kumba dang da ong ba, o, kane tai tang ka buit jong ka VPP ban pynkhreh election MP. Ngim donkam. Ngi i ïa ka jingshaniah jong u paidbah, ïa ka jingshaniah bad ka jingpdiang jong u paidbah ïa kata ka nongrim kaba ngi la leit sha u paidbah, ngi la i naduh ka MP election u snem 24. Kumno ba u paidbah u la jied bad pynjop don burom ïa kata ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Kiwei kiwei ki party ki ong kane ka party kaba don tang saw ngut ki MLA ka khmih lynti ban jop MP. Tang ki nongtreikam ruh ym don. MLA saw ngut ki khmih lynti. Ki bakla ban ïohi ba u paidbah uba mynta um dei shuh uto u paidbah uba phi lah ban ong ngin pynbieit beit man la ka 5 snem. Ïa. Naduh ba ka Voice of the People Party ka mih ban hikai ïa u paidbah ba un tip ïa la ka jong ka bynta bad ïa la ka jong kata ka role ka jong u, lehse ha ka synshar ka khadar, ban tip kumno ban jied nongmihkhmat, ban tip kumno ka kamram nongmihkhmat, u paidbah u la sngewthuh ïa kata ka bor jong kata ka vote, ïa kata ka dor jong kata ka vote. Bad u sngewthuh ruh ba pleng baroh shi katta nga la ïa pynnoh ïa kata ka bor jong ka vote. I bai, lane i bai dawai, i bai picnic, lane i bai kot bai sla, nga la kum ïa pynnoh ïa kata ka bor bad ïa kata ka dor jong ka vote. Mynta nga sngewthuh ïa kata ka dor bad ka bor jong ka vote. Pleng i im ha ka ri synshar paidbah kiba ma nga nga don ïa ka bynta kaba khraw ban ïa saiñdur lem ïa ka synshar khadar kaba bit kaba biang, kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Kata ka daw u paidbah kylleng kylleng u ong kumno, baroh shi katta ka dei kein kumba phi ong phi la pynbieit ïa ngi. Bad kumba phi ong mynta ngi pynbieit man la ka 5 snem, ba u paidbah ruh u bieit man la ka 5 snem. Ngi sngew ba kata ka jingong jong phi ka dei, hynrei mynta ka la dei sa ka pali jong ngi ba ngin pynbieit kein ïa phi. Ka la dei sa ka por ba ma ngi ki paidbah ngin pynbieit. Phi ai pisa ngi shim beit ka vote ha u Prah. Ka dei kata kaba pynlong. Kam dei shu jar ryngkat, kam dei shu mih la ka mih, ka dei ka jingmih na ka jingpynshai sngewthuh ka jong ngi kum ki nongïalam na ka por sha ka por lyngba ki jingïalang kiba kum kine. O ka long mo ban shu kheiñ madei mata ïa u paidbah nongkyrshan Prah, ban shu kynnoh Ayu, ynda la election u pyni to hapoh 16 snem u tam da ki lak. Ki jingkynnoh u paidbah un sa jubab. Namar u paidbah u la sngewthuh kaei ka kamram jong ka sorkar. Shuwa ban mih ka Voice of the People Party, ym ju don kata ka jingleit rung ïew ban leit bam janoh, ban leit bam putharo, ban leit shah slap. Ym ju don kata ka CM Connect kaban wanrah ka jingïadei hapdeng u Chief Minister bad ki paidbah. Sdang ynda la phra snem phi la synshar. Ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule kam dei ka jingdawa ban shu mih mynta. Ka dei ka jingïakhun kaba la slem. 9 snem artat mynta phi la synshar. Baroh 9 snem mynshuwa phim kynmaw ban pynlong ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo kum ka state official language. Kaba mut tang hapoh ka jylla. Kane ka jingleh wat nym sngewthuh bakla, kam pat rung ha ka Eighth Schedule. Ïa, ka jingïakhun ka dei ban rung hapoh Eighth Schedule. Shu pynlong state official language ban ïoh kyrtong MP election. Tang ban ïoh kyrtong MP election. Oh, phi i kumno ki mut ba u paidbah u bieit haduh katta katta. Leit ki nongpathai khubor ban kylli ki nongïalam jong kane ka party kaba synshar. Oh, ngi i ba ka VPP ka la rai u Doctor Batskhem. Phi pat lano phin ïa rai? Te ngim pat ïa nang phi ban rai namar la bun palat ki ba wan pan tiket. Ngim pat nang shuh ban rai, ngim nang shuh ban rai ba la bun palat ba pan tiket. Tang hadien shi taïew tam leit khroh kyrtong ba bun pan tiket. Kumno ki mut ban shu pynbieit ïa ka peit peit ïa u paidbah. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kan ïai mih na ka por sha ka por ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kin long ki paidbah kiba stad, kiba shemphang. Ym don kawei ruh ka party, ka Voice of the People Party, ka phim dei ban shu ïeit man wat ïa ka Voice of the People Party. Ngi tip ba u paidbah u la dep ban rai naduh 28 ba kin ai ka Voice of the People ba kan synshar. Bad naduh kata ka snem ba ngi phi Voice of the People Party. Ba lada ka Voice of the People Party kam pyrshang, kam im sngi ban leh ïa kaei kaba kren u paidbah, donkam ban bret wat ïa kane ruh. Lada u paidbah u stad kumta, nga ong ïa phi, hangta u sniew. Ba kan long ka lawei kaba shngaiñ. Bad ba ngi la shisha kata ka jaitbynriew ban sarong kum ka ïa bieit bad bynnud bad lyngngoh ba ngi i ba kine ki trai muluk, ki trai shnong ki duk. Haba ki nong Israel ki wan sha kane ka jylla ka jong ngi ki ong, lada ngin jin la ïoh ma ngi ïa kane ka ri, ngin bsa bam ïa ka pyrthei baroh kawei. Kata ka dei ka spah ba U Blei u la kyrkhu kat shaba phai. Hynrei balei ngi kylla duk? Balei? Namar ba ngim shym la ïoh ïa ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Bad kumba, kumba ka long mynta lei ka la nang hiar nang hiar. Haba ba ka pule ka puthi, o ka sorkar ka sarong ba mynta kane ka pass percentage, ka jingpass bha jong kita ki khynnah matric. Hynrei shano kan ïalam ïa ki khun jong ngi? Nga ïoh jingtip ba kine ki khun ki jong ngi, ki khynnah pule, kiba pule MBOSE, kiba pass na MBOSE, lada ki migrate, lada ki kynriah sha ka CBSE, kim lah tang iwei ruh. Kata ka dei ka jinghiar jong ka kyrdan pule. Ha ka jingshisha ba ngin wanrah ïa ka mynsiem ïakhun ba ki lah ban compete, kim lah. Bun kiba apply, kiba leh ïa ka NEET exam, kiba leh ïa ka CUET, kim lah ban pass. Balei? Namar kata ka jingkwah burom jong ka sorkar. Ba dei ha ka pok ka sorkar MDA ba ka kiew kynsan kata ka jingpass jong ki khynnah. Ngim dei ban kmen ba pass, hynrei ngi dei ban sngewthuh haba ngi sei ki khun samla ka jong ngi, ngin sei kiba lah ban ïa compete bad ba kan long ka jingmyntoi lane ka jingshngaiñ ïa ka lashai ka lashisngi ka jong ki. Kum ka party namar kata ngi pynlut por ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Hooid, ngi don ïa kata ka jingsngewthuh kaba shai. Ha kine ki sngi nga la leit kylleng kylleng naduh 22 tarik, nga la wan sha West Khasi Hills, nga la poi sha Jaintia Hills, bad nga la poi sha Ri Bhoi District, nga i ba kita ki paidbah nongkyrshan ki skhem. Bad ym dei tang ba ngi skhem, ka la nang kiew. Kumba kyntu Doctor Batskhem, ngi khmih lynti ym tang ïa ka jingjop, hynrei ngi khmih lynti ïa ka jingjop, ka jingjop kaba kham don burom shuh shuh, ka jingjop kaba ngin kham tam kham bun shuh shuh. Namar kane kan dei ka jubab kaba ka jaitbynriew kan jubab ïa kita ki jingthmu, ki jingpynbieit jong kane ka sorkar. Ngim kwah ban kren than ïa shibun ki rukom treikam jong kane ka sorkar ki bym wanrah jingmyntoi, hynrei kine tang ki kam pynthame. Namar lada ngi kren ki song, oh, kitei kiba shu pyrshah beit, kiba shu pyrshah beit. Hynrei kiba la mad mynta ïa kaei kaba ngi la ïakren kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ki mynjur 100 na ka 100. 100 na ka 100 ki mynjur. Dei namar kata ngi ong phi, haba ngim don ki nongïalam kiba i jngai, kiba sngewthuh, kane keiñ ka dei ka jingeh. Wat lada phi la ïoh ïa ka jingïarap, phi la kmen shisien kmen, tang katto katne por phewse ka mih da ki bun, ki mih bun kita ki jingduhnong ïa ka shnong ka thaw bad ïa kita kiba ju ïoh ban pyndonkam ïa kaei kaei kaba la ju don ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Don shibun kiba ngin sa ïakren lehse ka por kam pat dei ïa ngi ba ngin ïakren lut. Hynrei ngi wan mynta sa shisien kum ka jingpynkynmaw, kum ka party, ïa phi ki paidbah nongkyrshan, hooid, ban ai khublei ruh ïa ka shnong Umlyngka, ban ai khublei ïa ka Mylliem constituency. Ngi la dei ban ïoh MLA nangne napoh Mylliem constituency ha ka snem 22. Ngi la rem tang 38 vote. Ka jingrem ruh ka dei namar ba ka don tang ka jingsngew artatien jong kitei kiba kham shatei shalum ïa kata ka jingkhlaiñ ka jong ngi. Ki sngew ba ka VPP kam pat poi shano shano. Mar syn rem tang 38 vote, ki ïa babe lut, ki ong da tip ba long kumne te la ïa ñiom lut ha u prah. Te to, lehse ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei ba ngin dang don shuwa tang saw ngut ki MLA. Hynrei kum ka party, la phi ong ki MLA, la phi ong ki MDC, lane ki MP, ngi la pyrshang ban leh hok ïa ka kamram bad ban pyndep ïa kaei kaba ngi la khlei ha khmat u paidbah. Bad nga kwah ruh ha kane ka por mo ban pynshai khyndiat. Namar ka la don ruh ka jingpynsawa. O, nalor kita ki phra tylli ki mat, shano jah mo kata ka mat reservation policy? Kata ka dei kawei kaba ki pyrshang ban ong ba ngi shu pynbeit. O, kata ka mat reservation policy. Nga la pynshai kane, nga ngeit pynïaid lyngba ki lad pathai. Lane ban khmih biang bad ban pynkylla katto katne ka jingdawa ka jong ngi ïa kata ka phah thungkam hapdeng jong ngi ki Khasi ki Garo. Kaba mut Khasi Jaintia, kumba ki ai mynta 40%, Garo 40%, ngi ong em, ai ba kan long katkum ka jingdon paid. Ngi la ïakhih ka sorkar ka la ïoh shong ba hynriew, phra bnai ban rah shapoh Assembly. Bad haba ki la rah shapoh Assembly, kum ka party ngi la pyrshah bad ngim pdiang ïa kato ka recommendation lane ka jingai jingmut jong kata ka expert committee. Ngi la ïatai. Bad ngi la dep ban kren shai ïa ka sur ka jong ka party. Haba ngi kren kum ki MLA, kam mut ba ngi ki MLA shimet, ngi kren ïa ka nongrim bad ïa ka sur jong ka party. Ngi ong ba community ba kumno kumno ka la dei ban long 47% ïa ngi, bad 40 lehse kan neh ïa kita ki para Garo, ïoh ki sngewrem ba ngi kynnoh ïa ka hok ka jong ki. 47, kata ka dei ka nongrim kaba shai. Ngim dei kren ïa u pat. Balei ban dang khot ïa kata ka all party meeting haba phi la tip ba kita ki party baroh ki mynjur? Bad kumba ka paw pynryngkaw, ka party Congress mynjur mynta lyngba ki nongïalam jong ki ba ngi pdiang ïa kata ka recommendation. Bad kine kiwei pat ki party, ngi te ngim pyrshah ïa kata ka, hynrei ka dorbar baroh kawei ka la rai ban ïaid beit shakhmat. Ynda la wai ka dorbar, u rangbah shnong lane u sordar raid un khot ïa kita ki katto katne ngut ban ïakren ïa kata ka mat ha dukan sha, dang don jingmut hi? Dang don jingmut? Te kajuh balei phi kwah ban khot ïa ngi? Ka jingkhot ka jong ki ka long ba ki la ïohi kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin ker tawei ka secretariat ha kine ki khyndiat sngi. Ki la sngew, o, une 2 tarik ka long hapoh District Council lane ka long hapoh Parliament. Haba ngi kren ïa kaei kaei ka nongrim kaba beit, ba ngi kwah pynkhuid ïa kaei kaei kaba kynriang lane kaba sniew, ngin hap ban sngewthuh kum ki nongkyrshan prah ba kin don beit kiba pyrshah. Lada ngi ong ban pynkhuid ïa kaba sniew, uba leh ïa kaba sniew un ym sngewtynnat ïa ngi. Lada ngi ong ba ngin pynduh ïa ka bamsap, uba ïoh myntoi na ka bamsap un ym sngewtynnat ïa ngi. Dei namar kata ka daw ki kwah ban pyrshang ban pynthame ïa u paidbah ban ong, o, kita ki nongïalam jong ka VPP lane ka VPP ka dei kaba pyrshah dustur, kaba pyrshah riti, kaba pyrshah deiti. Lada ngi kren ïa kata ka bynta ka jrong, hynrei phi la nang i katba nang mih ki sngi kumno ba la pynshai. Ka Voice of the People Party kam don daw ïano ïano shimet, kam don daw ïa uno uno u syiem lane ïa kano kano ka hima, hynrei ka daw hi ka long ïa ka jingleh bor bad ka jingïaid kynriang ïa ka jingpyndonkam bakla ïa kata ka bor kaba phi bat. Kum u MLA hapoh Assembly nga la shibun sien ban ïatai ïa ka jingkhang khyrdep ïa ka MCCL. Bad ka jingïatai kaba khadduh ka jong nga ïa ka MCCL ka long ba nga la kyntu ïa ka sorkar ba shuwa ba phin rai ïa kano kano ha kaba ïadei bad ka MCCL, donkam da ka jingïatiplang jong baroh kiba don bynta bad ka MCCL. Kaba mut ki khun ki hajar, kaba mut kito ki nongtrei MCCL, ka hima baroh donkam ban ïatip. U paidbah Sohra u da ai burom ïa ngi ka Voice of the People Party ba ngi rah ïa kane ka mat. Bad ki paidbah Sohra kim tip ba ïa kata ka jaka ba ka MCCL ka ïeng ka jaka hima la dep aiti pynban sha ka sorkar haduh 60 snem. Da uta u syiem khynnah. Tang ha kine ki sngi ki don bun ki bun ki ong ka la long shisha sha u Bah Ardent, ba uta u syiem khynnah u la ong, hooid kein nga phah da kata ka jingïasoi soskular lane ka agreement bad mynta ka don kata ka jingïakren. Kumno kata ka lah ban long? Ngi kwah ban ïathuh sha ka jaitbynriew ïa kata ka dor jong ki him, lada ka dorbar hima, lada ka dorbar shnong, kynmaw u khun u hajar u don ïa ka bor ban shim ïa ka rai da ka jingïatiplang. U syiem um lah ban leh marwei. Bad haba ka la wan ka jingkyrpad ban pynskhem lane ban ai sanad noh ïa uta u syiem khynnah kum u syiem kmie lane u syiem pura, ki la wan ruh shibun ki jingpyntip sha ngi ki nongïalam bad kumjuh ruh sha ka EC hapoh District Council ïa ki jingma kiba lada ka District Council ka leh kyrkieh ki lah ban mih shibun ki jingeh. Bad don ruh kiba la wan ban ïathuh ba kata ka rukom jied kam long katkum kata ka riti ka dustur. Namar ki ong hapoh Sohra, ha hima Sohra, haba dei ba ka kam syiem, haba dei ba ka jingïap syiem ka ju don ar tylli ki niam. Ka don ka niam im bad ka niam ïap. Ïa ka niam ïap la pyndep da kata ka raid Mawshun, bad ïa ka niam im la pyndep da ka raid Mawmang. Bad ha kine ki sngi ngi la ïoh jingtip ba nga la kylli la pyndep ne em, ki ong em. Ïa ka niam im ym pat shym la pyndep. Nga ong kaei pat katu ba phi ïaleh na kane, ki ong katu dei tang ka rong, ka dei tang ka jingai burom ïa u syiem. Hynrei ka niam ngim pat leh. Haba pleng kaba kum kata ka jingkynrum kynram, haba ym pat beit te kumno ngin shu pynskhem lane ban ai sanad noh? Ka dei ban long da ka lynti kaba beit. Ngim don daw. Haba ngi ïaid ban pynbeit ban pynkhuid, ngim kwah ban sei madan ïa kita ki daw, ïa kita ki khubor ki bym bit ki bym biang sha ka pyrthei, hynrei ngi leh ban pynbeit hapoh. Hynrei haba don pat kiba sei, ngi hap ban ïada, ngi hap ban pyntip ïa u paidbah ba kata ka long ka jingshisha. Wat la ngim kwah ban ïathuh ïa kita kiei kiei ha kaba nyngkong. Ko ki paidbah baieit, namar kata ka daw don shibun ki kynrum ki kynram kiba ngi hap ban pynbeit. Kumba ngi la kular, kumba ngi la wan sha u paidbah ba ka nongrim kaba ngi ïaid kum ka party ka dei halor ka nongrim Blei. Namar ngi sngewthuh ïa ka thymmei, ngi sngewthuh ïa ka tynrai ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ba ngi ngeit ba ngi wan sha ka pyrthei ban kamai ïa ka hok bad ïa ka hok. Tang ïa ka hok hi, ka hok ka shi kyntien kaba ngi ong. Lada ngi phai sha ki longshuwa manshuwa ka jong ngi, lada ngi sngewthuh kumno ba ngi bat ïa kata ka hok, u sngew ïeit shisha ban tip. Bad kum kita kiba la pdiang ïa ka jingngeit Khristan, hangta ruh ngi shem ba ïa ka synshar ka khadar kaba U Blei u la saiñdur, haba u la thung ïa kita ki syiem ki kmie, u da buh ruh ïa kata ka bynta bad ïa kata ka rukom kumno ba ki dei ban synshar, ba kata ka long ka synshar hok, ka bishar hok, ban ym ñiew shiliang, ban ym pynkynriang ïa ka jingbishar, ban ym bamsap. Kata ka dei ka jingïaid lynti kaba ngi pyntlun kum ka party. Bad kumba phi la tip, Ba phi la ïohsngew ba ngi la pynïeng ïa ka party ka jong ngi halor kita ki artylli ki nongrim. Ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid, bad ka nongrim ka u paia uba nyngkong, u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid, u paia uba ar, u paia jong kata ka jingïada ïa ka hok long trai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Dei namar kata ruh ngim kwah ban leh ïa kano kano. Ban ong ba ngi leh namar ba ngi la don ha ka bor. Namar ba kine ki wan ban ud ïa ngi kine ki nongkyrshan prah. O ngi hap ban ïarap ïa ki, em. Kam shym la don kaba kum kata ka jingthew ha ka jingshakri ka jong ngi. La ka long hapoh District Council lane ki mat kiba ngi ïakynduh. Ngi peit ïa ka nongrim kaba beit. Don shibun tylli ki shnong, shibun tylli ki hima, shibun tylli ki ilaka, kumba ka long ha kine ki khyndiat por ba ka EC jong ka party ka la trei hapoh District Council, ki la wan sha ka jingïasuk, kiba la ïasuk, kiba la ïatylli. Balei ym don ba ïathuh khana ïa kiba kum kita? Hynrei baroh baroh ngi sngewtynnat ban ïakren tang ïa kata ka Hima Sohra. O kat haduh ba ki seng lehnoh ruh daiñ shi daiñ, mynta ki ther ïa u Bah Ardent, ki la byrngem, ki la ther. Bad haba nga shong ha lade, nga shong ha ïing marwei nga ong kata ka ïeit jaitbynriew kaba, mo, ka ïeit jaitbynriew kaba pynlong ïa nga ba ngan hap ban mad ïa kata ka khep, ba ngan hap ban shah byrngem lane ban wanrah ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Ani lada nga jied ban ym kren ei ei ïa ka jaitbynriew kata ngan ïaid sa huh marwei khlem jingkhuslai ruh. Hynrei kam pher. Ngam khuslai. Nga kloi ban long u langkñia jong ka jaitbynriew lada nga thikna ba ka jingïap jong nga ka ai ka jingshngaiñ bad ka jingmyntoi na bynta ki longdien mandien. Ngan ym kynriah na kata ka nongrim kaba nga ïeng. Ngan ym phai nongrim kaba nga ïeng. Ngan ym pyndem na ka nongrim kaba nga ïeng. Namar nga tip ba ngam don ïa kano kano ka personal agenda. Bad kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, Doctor Bad Skhem u dei u nonghikai ka skul bah NEHU. Lei u pynshitom ïa lade kumne. Ki khun kiba dang rit dang donkam ban ai por ïa ki, dang donkam ban pynleit jingmut ïa ka kam kaba i la trei, i la ïoh, ka kam kaba don burom. Hynrei mynta mih shane shah khad social media shah kren. Nga ong ïa ki briew haba nga leit kylleng kylleng, haba ki ong Bah Danny sngewsynei, phi, nga ong wat sngewsynei ïa nga. Wat sngewsynei ïa nga. Ngam donkam ba phin pyntngen ïa nga. Sngewsynei ïa kita kiba lui lui kiba shah ïalam bakla haduh mynta, kiba shah shukor haduh mynta, kiba shah pyndonkam bakla haduh mynta. Ngi ïakhun na bynta jong ki. Wat haduh mynta ngim don ka mynsiem ban shun. Ngi sngewsynei ba kim sngewthuh ba ngi shu shah pyndonkam. Ngi sngewsynei ba kim sngewthuh ïa kane ka lynti kaba beit, kaban long ka jingmyntoi wat ïa ki khun ki kti ki ksiew ki jong ki. Hynrei ngi sngewthuh ba kata ka long hi ka jinglong jong ka pyrthei. Haba phi pyrta ïa kiei kiei kiba bha, don hi kiban wit haba ki duh jingmyntoi. Namar kata kino kino kiba sngewthuh ba kane ka jingleh ka jong ngi kan wanrah ïa ka jingduh jingmyntoi, kita hi kin pyrshah. Te ym lei lei ngi ïeh ha u paidbah. Ngim pynbor ïa ka jaitbynriew ba ka dei ban pynjop beit ïa ngi. Ngi la ai ka jingbatai, ngi ïeh ha ka jingstad. Lada ki paidbah ki ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan sdang ban synshar naduh 28, kin sa mad shuh shuh. Namar mynta ki dang ïohi tang ïa ka syrngiew jong ka Voice of the People Party. Tang da ka syrngiew kaba la pynrah syrngiew ïa ka sorkar ba kan hap ban weng ïa kata ka projek lum Pongdeng, ba kan hap ban lum ïa ki nonghikai, ba kan hap ban lum ïa kito kiba ïoh kam pulit, ban ai kata ka appointment letter. La kumba ki shu shong ha ïing khlem leh ei ei, thungkam ka sorkar ïa ki khlem leh ei ei. La kumba kim khie step ban mareh step ban kilan met, la kumba ki khlem khreh kot ban leh exam, hap ban ai appointment da u Chief Minister. O ka jingkwah burom. Balei? Namar ba kwah ban ong beit ba dei ma ngi ka sorkar MDA kaba ai kam pulit ïa phi, ym dei ba phi pass. Dei ma ngi ka sorkar MDA kaba pynkiew tulop ïa phi 6000, ym dei ka hok jong phi. Namar kane ka syrngiew jong ka Voice of the People Party ka la pynher syngiew ïa kane ka sorkar MDA. Ajin lada la phi i shisha ïa kata ka por ba ka Voice of the People Party kan shong ha Secretariat, ngim donkam, ngim donkam ban syier, ban khuslai na ka bynta ka 5 ka 10 snem ka long, ngin ïeh ha u paidbah ba un bishar ïa ki kam kiba ngin trei ha kita ki 5 snem kiba u paidbah un pynkup bor ïa ngi. Kata ka dei ka kamram ka jong ngi nongïalam. Hynrei mynta jaka ban shong hapoh Secretariat pynmih da ki program kiba pher kiba pher. Hynrei ki dei ki program kiba shu kut noh tang ban shu pynthame ïa u paidbah bad ban pynphai biang ïa une u paidbah. Hynrei kumba ka long mynta nga da sngew ban ainguh ïa U Blei namar nga i ïa ka jingkyrmen. Nga i ïa ka jingkyrmen haba nga ïakynduh ïa ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa kiba sngewthuh shisha ba kum ka jaitbynriew lada ka mon ka jingkylla kan don ka jingma kaba khraw ïa ki longdien ki mandien ka jong ngi. Te ko ki paidbah kiba long ki nongshong shnong hangne hapoh Umlyngka bad ki jaka kiba marjan, nga kwah ïa ngi tang kawei. Long katba long, jia katba jia, kine ki party ki la don bynta ha ka synshar ka khadar la katto snem. Kumne ngi la i ïa ki, ngin arat noh ïa ka Voice of the People Party naduh u 28, ngin peit sa ïa ki ki long kumno. Ngi donkam tang ïa kata. Tang kata ka la biang ba phin i naduh u snem 28 kumno ka synshar ka khadar kan long bad kumno kata ka jingsngew ha ngi kum ka jaitbynriew kan wan. Ynda ka party kaba don ka jingkitkhlieh ka shong ha ka bor ban leh ïa ki kam kiba ngi dei ban leh na ka bynta jong ngi u paidbah nongshong shnong. Ïa kaei kaba phi la sdang naduh u 24, ïa kaei kaba phi la pynskhem ha u snem 25 ha ka MDC election. Peit ka MDC election. Kumba ngi la ong, ngi la wanrah ïa ka jingkylla ha ka kam sngewthuh jong ki paidbah. Ki paidbah ki la shaniah beit ha kata ka nongrim jong ka party, ki la jied ïa kine ki MDC ki jong ngi. 16 ngut. Lada ngi bishar ïa kita ki kyrtong ki jong ngi, nga ngeit u paidbah hi u sakhi kat shaba leit ba lada kita ki kyrtong ki leit ban ïakhun, ym na ka party VPP, ngam tharai ba kin ïoh lad ban shakri u paidbah kum ki MDC lane ki MLA lane MP. Ki ïoh lad ban shakri namar u paidbah u jied beit ïa ka party, u ai ka jingshaniah. Bad hangta phi sngewthuh balei phi i ba kine ki MDC jong ngi ki tip sngi. O, bun ki lyngngoh. Lada dei kiwei kiwei ki por kata la khlem isi arsien laisien. Namar kine ki MDC ki jong ngi ki sngewnguh ïa ka party bad ïa u paidbah. Ki sngewthuh ba lada ym dei na ka party kin ym ïoh lad ban shakri. Bad kata ka pynsuk ïa ngi ki nongïalam ba ngin pyntlun ïa ki kam katkum ka jingangnud jong ka party kaba ngi la kular ïa ki paidbah. Ngi kum ki nongïalam ngi khot na ka por sha ka por, ngi kylli jingkylli ïa kine ki MDC ki jong ngi kiba don hapoh District Council. Haba ngi mih ki khubor kiba pher ngi kylli balei ka long kumne, balei ka long kumtai, balei ka, hei, balei ka bakla, ngi ïathoh kit. Kam dei ba ngi shu ailad ba kin trei katba mon. Kam dei ba ngi shu sngap, em, ngi bud dien kum ka party namar ngi ong peit lada phi bakla ngin shah kynnoh ka party. Ba pleng ngi shu shukor, pleng kane ka party ruh ka dei kajuh. Bad haba ki pynpaw ïa kiei ki jingeh, ngi kum ka party ngi ai jingmut bad ngi sngewthuh ba ngi donkam ban ïalam ïa ki khnang ba ka jingshakri ka jong kine ki MDC hangtai hapoh District Council kan ai ka jingshaniah ïa ki paidbah. Bad kaei kaba ngi sngewtynnat ka long ba hooid ka lah ban don ka jingduna namar kata ka inexperience. Mo, experience ka donkam. Kata ruh ka dei kawei. Kaba ar ka long ki don ruh ka District Council kam dei ba ki trei tang ki MDC lane ki EM, ki don ki officer kiba rim, ki don ki nongtrei hangto kiba la mad ïa ka rukom treikam kaba rim, kaba ïapher na ka rukom treikam kaba thymmai, ka dang eh than ban ïa pyntlun. Ki don shibun ki jingdukok. Hynrei ngi sngewtynnat ba katba nang mih DC ka la nang wan dur. Bad kawei kaba ngi tip, kaba ngi la sngap bad pynnep ha ïa ki shkor ki jong ngi, ka long ba ngin da sngap ha ïoh don kano kano ka jingleh jong kine ki MDC ki jong ngi kiba don hangtai hapoh EC, kiba bamsap, pan pisa, dawa pisa. Lada ngi lap ïa kaba kum kata ngin ym mad, wat sngewlyngngoh wat lada ngi weng ïa ki. Kata ka dei ka nongrim jong ka party. Ngin ym tyngkai. Ngin ym tyngkai ban weng lada ngi lap. Namar ngi la pynjop ïa ki halor nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Hooid, nga sngewtynnat mynta wat na ki khlad jait Ki ong ani naduh wan ka EC jong ka VPP, da donkam ban renew ïa ka trading license, ngim donkam shuh ban siew pisa tam lait na ka dor ba ngi dei ban siew. Hato kata kam dei ka burom ïa ka jaitbynriew? Hato kata kam dei ka burom ïa ki paidbah nongjia? Namar kata ka daw ka party ka lah ban synshar ban pyntlun ïa ki kam. Phi peit mynta ha kiwei kiwei ki party. Peit kito kiba duh tiket na ka BJP. Peit kito kiba duh tiket na ka TMC. Peit kito kiba duh tiket na ka Congress. Ki da ïam rangbah. Namar ki sngewthuh khlem ka party ym don. Ong ei, kum ong i Bah, i Doctor Batskhem. Ka Mahua Moitra ka dei kawei na ki MP ba nga shoh bieit haba ka kren hapoh Parliament. Ka dei ka MP kaba stad, kaba tbit. Hynrei ha khmat ka Mamata ka dang kynhied. Kata ka dei ka por. Ngi ngin ym leh kumta ban ym kynhied ïa ki MDC jong ngi ha surok lane ka jingïalang paidbah. Em, ngi sngewthuh ïa kata ka akor. Hynrei ngi shu pynïas, ngi shu wanrah ïa kata ka jingsngewthuh ba phin sngewthuh ïa ka por jong ka party. Te lada ma phi ki paidbah phi don beit ha syndah jong ngi ki nongïalam, ma phi ki paidbah phi don ha syndah jong ka party, haba ka dang ïaid ïa kita ki nongrim kiba beit kiba biang, ngan ong ïa phi, kan ym don kano kano ka jingeh ba ngin pyntlun ïa ki kam. Bad kaei kaba ka party ka ong ba dei ban leh, ngin leh beit ïa kata. Ngim donkam ban khuslai. Bad dei namar kata ka daw ngi buh ruh ka jingduwai, ngi ïasaid ruh U Blei bad ngi kam trai ruh ïa kata ka jingjop. Naduh u snem 2027, ka thong jong ngi ban jop ka dei 32 eh kaba duna na u 36, kam dei na u 60. 32 na ka 36. Kata ka dei ka thong kaba ngi buh. Bad haba nga ong kumta kam mut tang 32. Lada ngi jop 33, 34, 35, ngi sngewbha ban ai nguh U Blei, ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw ka jong ngi. Bad ngin jop ruh na Garo Hills kumba ka long. Hynrei katba ngi jop na Garo Hills kan dei beit tang u namtam. Hynrei ka lynti ba ngin synshar kan dei beit na u 36. Kaba mut 32 bad ngi la jop ruh ha ka MP election ha ka 24 ha ki 32 tylli ki constituency. Namar kata ngin buh thong mynta ba ngin jop kham bun ki constituency. Kumba ka long kylleng kylleng nga ïohi. Nga ïohi ba ka jingkyrmen ba ngin jop kham bun ka don ha kane ka kynti kaba mynta. Ka don ha kane ka kynti kaba mynta. Ki briew ki mih, ki wan ban sngap. Bad haba ki wan, ki wan da ka rukom pyrkhat kaba skhem ba ki la kut kine kiei kiei baroh. Bad sngewtynnat haba ngi leh, ki paidbah ki ai mynsiem. Wat khuslai haba phi peit ïa kito, ai ki man leh, ngi skhem treang ha ka Voice of the People Party. Te kane ka jingwan ka jong ngi namar kata ka long sa shisien ban pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngin ym bakla na kane ka lad, sa tang mynta kane ka lad ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla kaba shisha hapdeng jong ngi, ba sa shisien kum ka jaitbynriew ngin ïalam lynti. I don iwei i longkmie ba ngam poi pyrkhat ha kato ka sngi hapoh Nartiang. La dep ka meeting, haba i wan ban khublei kumto, i ong lada ka TVK hapoh Tamil Nadu tang ar snem ka la lah ban kurup, balei ngi ngim lah hangne? Ngin lah. Kata ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat. Mut ngi kut jingmut skhem treang ba ngin ym bakla. 28 ka VPP kan synshar ha kane ka jylla ka jong ngi. Lehse nga lah ban ong nga dei uba sniew bok. Lehse nga lah ban ong nga dei uba bha bok. Namar ba ngi la sdang ïa ka clean politics campaign, lane ngi la sdang ban trei lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid naduh u snem 2008. Ngi la sdang ïa ka clean politics campaign naduh u snem 2010. Shuwa ba ka clean election campaign kan sdang ha ri India, ba la ïalam da u Anna Hazare, ha kaba u Arvind Kejriwal uba dei uwei na ki bidon bynta hangto u la seng ïa ka Aam Aadmi Party. Kane ka party ka la synshar, ka la pur wat sha Punjab. Une u TVK uba dang mih dang ar snem u la ïoh ban synshar. Hynrei ngi ngim pat ïoh ïa kata. Hynrei ngi la ïoh lypa ïa ka 28. Bad nga pyrkhat kawei ka liang, ong ka bha shirukom ba ka long suki jai, ba kan da shu thied bha ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah, ba ki paidbah kin ym bakla, ba kan skhem treang. Khnang ba kaei kaba ngi leh, kaei kaba ngi trei, na ka bynta ka jaitbynriew kan long kata ka jingtrei kaba skhem. Namar ba u paidbah nongkyrshan u sngewthuh ba u dang ngam jylliew ïa ka nongrim jong ka party. Nga kwah ban pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga da ki katto katne ki jingkren kiba dei shaphang ka koit ka khiah. Nga sngewthuh haba nga peit ïa ka jaitbynriew, haba ngi phai sha ka koit ka khiah, nga i ba ka don ka jingduna ha ka jingsngewthuh ka jong ngi ïa ka koit ka khiah. Namar ka don ka rukom pyrkhat kaba bakla ha ngi kum ka jaitbynriew lehse ha kane ba ka jingim briew. Ngi sngew ba lada ngi long kumno kumno, lada ngi ïap kloi ruh ka dei ka mon ka jong U Blei. Lada ngi ïap slem ruh lehse ka dei ka mon ka jong U Blei. Namar kata nga la jied ba ngan kren ha man la ki jaka ïa kane ka jingai jingmut, ka jingpashat jingmut lem sha ka jaitbynriew. Kumno ba ngin long ka jaitbynriew kaba koit kaba khiah, kumno ba ngin long ka jaitbynriew kaba lah ban im slem. Ki la duna ki riew tymmen ha ki shnong ki thaw. Ki la duna ki briew kiba 90 snem, ki la sah khynnah. Nga ong ïa phi, lada ki dang don ki riew tymmen kiba 90, 100 snem, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki longdien mandien kiba lah ban batai ïa ka history bad ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew. O na pdeng jong ngi ki Khasi, o lada ïap 30 snem ngi ong ka mon ka jong U Blei. Hynrei nga ju ong, kat shaba leit, ym baroh ka jingïap ka dei ka mon ka jong U Blei. Ym baroh ka jingïap ka dei ka mon ka jong U Blei. Lada ngi ngim nang ban im, ba lada ka rukom im jong ngi ka long kaba syntan, kaba ngim tip ban sumar ïa ka koit ka khiah, ba lada ngi ïap noh ha kaba kum kata ka por, kata kam dei ka mon ka jong U Blei. Nga ju kren ïa kane, bad ngan kren ruh ha kane ka jaka kaba mynta. O ngi i bun ki khun samla jong ngi. Nga pang met haba nga peit ïa ki. Ki pynjot ïa la ka jong ka met ka phad. 16, 17 snem ki la sdang ban dih kiad. La kyrni ka dih kiad, 20, 25 snem kine. Ithuh ka la ktah ïa ka koit ka khiah. O la kumba kren biria mo, 25, 30 snem, kiba bun kum kita ki la phuh syntiew, ki la phuh syntiew, ki ngap, ki kmut ki jong ki. 35 snem la ïap, ka mon U Blei. Em, kata ka mon U Blei. Ngin hap ban pynsngewthuh, ngin hap ban hikai kumno ba ngin hap ban im. Ngin hap ban sngewthuh. Nga ïit nga wad ïa kiba bun ki jaitbynriew ha ka pyrthei, nga shem bun kiba im slem. Ki Japanese ki im slem, ki American ki im slem, ki nong Sweden ki im slem. Bad ba nga wad ïa ki, nga kham wad bniah ïa ki Japanese. Bad nga lap ba kine ki Japanese ki im slem ha kawei ka district lei kaba ki ai kyrteng kata ka Okinawa, ki briew kiba im hangta ki im 100, 120 snem, 25 snem. 85 snem ki nang ïaleh kmen sngi kha kum ki khynnah samla 25, 30 snem. Balei ka lah ban long ba kita ki nong Japan ki lah ban im 100, 125 snem? Ka daw tynrai ka long ka don kata ka rukom im jong ki, ka lifestyle ka jong ki, ka rukom pyrkhat bad ka rukom im ka jong ki. Kaba nyngkong, kim ju khuslai, no worries ki ong, kim ju pynsngewsih, ki pyndap ïalade da ka jingkmen. Kim ju sngewsih. Ki khie mynstep, dang step ki khie ki leit sha pher sha phra. Ki kiew kynbat, ki peit ïa ka kam rep, ïa ka jingrep, ïa ki mar rep ki jong ki. Nangta ki mih sha surok shnong, tang ba kin i ki para shnong, ba kin ïa ong, hei kumno phi long ban ïarkhie, ban ïoh sdang ïa ka sngi da ka jingkmen. Nangta ban trei ban ktah baroh shi sngi bad ban pyndep ïa ki kam. Kim ailad ba ka jingsngewsih kan kjap ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ka mynsiem ka jong ki. Bad ka katkum ka research ne ka jingwad jingtip ïa kita ki kynthei kiba don ki khun ki kti kiba pang bad ki kynthei kiba don ki khun ki kti kiba koit kiba khiah, la lap ba kita ki kynthei kiba don ki khun ki kti kiba pang kiba shitom, ki shah khati noh ka jingim, ka khati noh ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei ngi ki Khasi pat, kiba bun mo, teng teng mar shu khie thiah, mar shu tim briew. Mar shu khie thiah la tim briew shuwa. Teng teng mih ïa ka um kynjat sa ka tin um ruh. Kaba kum kata ka rukom im nga sngewthuh ka khati ïa ka jingim ka jong ngi. Kaba ar, ka rukom bam jong ki. Bad haba ki bam ki ong kim bam haduh ban da kdang pyrkhing ka snier. Ki sangeh noh shuwa ba kin kdang. Kumno ki sangeh noh shuwa? Ki sngewthuh la biang kato la kdang, ha kato ka por ki sangeh noh. Ki nang kata ka rukom bam. Oh, ba bun te ka long briew man briew, khamtam ba bun kam bun jam ne beh kam, mynstep ngim ju kham don por ban bam ne ong. Ba la kyrkieh krup la krup, katba don ha duli se tem ka tem leit kali, namar bym don por ban bam. Shibit mynmiet la wan, oh, ka por la dep kam, poi 8, 9 baje, to kmie to khat to ka ja, la ju pet thngian ha ban da pyrkhing ka snier. Mas kumta hi sa shiphang arphang la thiah noh. Kata kam long ka rukom kaba dei. Ki briew kim leh kumta hapoh Japan. Ngi hangne bun ngi leh kumta. Bun kiba long kumta. Ngi bam kdang mynmiet. Ngi bam haduh Conrad, loit i belt. Khnang ba ngan da ïoh rung bha ka sngewbam ban da pyrkhing ka snier. Kine ka dei kiei kiei kaba nga sngewthuh. Bad ïa lade ruh nga mad ha ba dei ba kata ka jingkhuslai. Nga kynmaw 10 snem mynshuwa nga long MLA. Nga khia nga skip ha lade ïa kata ka jingsngew namar ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam nang tang ban pynlip ïa ka phone. Bad bun kiba ïohi ha katu ka por ki ïohi ïa kata ka dur khmat kaba tyrkhong, kaba ring, kaba jngiam, kaba mih ñiangmong. Bad mynta ki ong, ale Bah Ardent, kumno kumne phi la kham khynnah samla pynban. Dei hadien ba nga rem ha 2018 nga sngewthuh, Blei kam dei ha nga, jet kane ka kam kaba niam. Nga sdang lei sa ka kam ri masi, ka la nang pynpyngngad shuh shuh ïa ka jong ngi. Nga khie mynstep dang step, haba nga leit sha ka sem masi, ngam peit katno ka eit ka don ha sem masi, nyngkong nga peit ïa ka pladut ka heh ne ka rit. Tang heh ka pladut ka mynsiem ka la sngewbang. Namar nga la ïoh tan lut shibun. Ba nga da sngewthuh ïa kata ka jingkmen, ka jingpalei mynsiem, bad shisha ka sdang lut na dong sha dong. Te namar kata nga sngew ka dei ngi ruh ba ngin ym arap ïa ka jingkhuslai. Bad kum ki Khristan ruh mo, ka Baibl, U Jisu Khrist u hikai kumno, u ong wat khuslai ïa ka jingim, wat pyrkhat ïa kaba lashai. Hynrei ngi ngi pyrkhat ïa kaba 20 snem, ngi la ïa plan, plan, ngi khuslai, ngi ïa duwai lehse. Namar kata kaei kaba nga kwah ban ring jingmut ïa ngi lang, ka long to ngin pynkmen ïa lade da ka long kumno kumno. Namar lada ngi kmen, lada ngim khuslai, kata kan pynsting. Haba ngi khuslai, ka BP ka leit ha syndah ka don. Haba ngi khuslai, ka shini ka kiew. Hynrei lada ngim khuslai, ym donkam ba phin check ka BP ka jong phi. Ka shini jong phi kan ym kiew. Te kine ki jingpang lehse kiba ïasnoh haba ngi khuslai ïa ka jingim. Bad lada ngi nang ban bam, kata ka nang ïarap shuh shuh. Kaba lai, ki long ki briew kiba smat ban trei bad kata ka exercise. Ki khih, ki ksar, kim shong hajuh, ki ym ju lap ïa ki tymmen 100 snem, ki briew ba 100 snem ba kin shong hajuh. Ki ïaid, ki ïeng, ki bun kam beit. Ngi hangne, 60 snem dong. Phi katno snem ba mynta, nga la tymmen phi katno, 60 snem. Ngi la sngew tymmen, teng teng ngim pynbun kam shuh ïa lade. Kata ruh ka dei kawei ka daw lehse kaba khate ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kawei kaba saw, kaba kita ki nong Japan ki ju leh, ki don ka jingïadei bad U Blei ha ka shakri Blei. Ki leit sha ki khlaw kiba tap ban shakri Blei. Pule bha shaphang kata ka jingshakri Blei ka jong ki, nga sngew ka ïasyriem bad ka jingngeit tynrai jong ngi ki Khasi kiba ngeit ïa ki leilum leiwah, ki da don ki law kyntang, ki don ki law adong. Ba kita ki saw tylli kiei kiei ki pynlong ïa ki briew ba kin don kata ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingpale. Namar kata nga kyntu ïa ngi, hooid, ha ka jingim ngin don ki jingeh, ha ka jingim ngin don ki jingïakynduh, hynrei to ngin pyntngen, ngin pynkmen ïa lade. Ngan ong ïa phi kan ïarap bad nga la mad ïa lade. Nga mynta katno katno nga ïa kine ki jingeh, ki jingeh kiba bun, kita ki jingshah kynthoh, ki jingshah byrngem, ngam pynkhuslai. Nga kmen beit. Oh, lada dei ban ïap ha kata ka kti to HLC, ma da ïap da bishton leh. Ma nga tip ka jingim ka jong nga ka dei kaba U Blei u la buh mynta. Mo, ngan hap ïap ïa kawei ka sngi. Ngan ym lah ban im sah. Tang ba lada nga ïap halor ka nongrim ba nga shakri ïa ka jaitbynriew, nga ngeit kan dei na ki jingjia kiba ka jaitbynriew pateng pakit kan ïai kynmaw. Namar ba ngim lah, ngam tip, namar nga sngewthuh wat na ka liang ki bor pulit ki sngewthuh ba kumba ka long mynta, kata ka threat lane ka jingma ïa ka jingim ka jong nga ka la kham jur. Hynrei ha lade hi kam rung kata ka jingsheptieng, namar nga tip ba ka dohnud ka jong nga ka la kham thew ïa kaei kaei kaba ngan pynmyntoi ïa lade kumba mih ha kita ki lad pathai khubor ba ngi shu pynbieit ïa u paidbah. Ngi hikai ïa u paidbah ba un stad, ngi ithuh ïa u paidbah ba un tip ïa ka hok, ngi hikai ïa u paidbah ba kin tip shaphang kata ka politics, ka synshar ka khadar. Ngin ïa hikai, ngin ïa ïaid na ka por sha ka por. Te nga don ban ai khublei ïa phi ki paidbah ba ïeit jong nga sa shisien pat. Bad ban kyrpad to ngin ïa kynmaw ïa ka jaitbynriew ha ka jingduwai. Kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi. Shibun ki dieng pynkhiang, shibun ki khnam kiba phai sha ngi, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei lada u paidbah u don ha syndah bad ngi, ngin ym kynran dien. Hynrei lada phi ki paidbah phi ong ngin jied da kane ka lynti, ngin ym kwah ban mushlia. Ngi ruh ngin ïaid la ka lynti. Kumba nga la ju ong, kynmaw, ngim lah ban tap makhon ha baroh arliang ki ruti, tang shiliang ha rta. Te kaba mut ngi hap ban jied tang kawei, phi jied ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad kata ka jingïakhun ba ngin ym ïapeiñ ïa ka hok longtrai, kaba ka Voice of the People Party ka la wanrah, ne phi kwah ban jied ha kita kiei kiei kiba phi ïoh noh kot mynta shipor khlem da pyrkhat ïa ka lashai ka lashisngi. Ngin ïeh ïa ki paidbah, ngin burom ïa ka rai jong ki paidbah. Bad kumba ka long mynta, ka la don ha ka jylla ka jong ngi ka nongïaid kiei kaba sngewtynnat bad kan pynsngewtynnat ïa kiba bun kiba peit. Namar hangne don artylli ki party kiba kam trai ba kin synshar ïa ka jylla Meghalaya naduh u snem 2008. Kawei na kita ka dei ka Voice of the People Party, kaba ngi ong ngin sdang ban synshar haba ngi peit ïa ka jingshaniah jong u paidbah naduh u snem 2008. Bad ka NPP ruh kaba koh ba ngin dang synshar ïa ka jylla Meghalaya. Bad ngi la nang kiew kumba phi la i ha ki lad pathai khubor. Ka NPP ka kam trai namar ba ka don ha ka ïa ka bor, ka don ka bor pisa, ka don ka bor ba lah ban ïarap, ban ai kam kontrak bad kumta ter ter, ban ai skim sha ki shnong ki thaw, ban ai skim sha ki club, ki don ïa kata ka bor. Bad ka jinglah jong ki, ka jingshaniah ka jong ki ka long ha ka bor ba ki lah ban ai, bad ka bor pisa. Hynrei ka jingshaniah ka jong ki nyngkong ka long ha U Blei uba ngi shakri. Ngi shaniah ha ka jingstad jong u paidbah, ngi shaniah ha ka jingïeit ka jong u paidbah. Ngin ïa peit ha u 28, lah ka bor pisa ne lah ka bor jingïeit. Ngin ïa peit ha ka 28, lah ka bor pisa ne lah ka bor jingïeit. Kiba ngeit ïa ka bor jingïeit, rah kti, ngin peit ha kane ka por. Lada ka long kumba ka long, ka jingkyrmen ka jong ngi ba ngin synshar naduh 28 kan ym long kaba lei. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, bad shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka jingkren, to ngin ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïatur lang shane shaban, shajan shakhmat, tang khyndiat second ba ngin ïa pyrta, eh daw, eh bok, bad pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kum ka jingkyrshan ruh ha ka jingpor ïa i Doctor Batskhem Myrboh, ba ngin pynjop don burom, ngin kham trei shitom shuh shuh, ngin ym shong thait naduh mynta. Phi phin long ki trai jong ka kam, phi phin long kita ki nongtrei kiban pynjop bad kiban pynïoh ha ngi kham bun ka vote ban ïa ba ngi ïoh ha u snem 24, bad kumjuh ruh khamtam ïa ka vote kaba ngi ïoh ha ka MDC election. Namar ki briew ki la ïohi ïa ka jingpyrshang ka jong ngi, ki briew ki la ïohi ïa ka jingïaleh ka jong ngi ha kine ki khyndiat snem kiba ngi la mih pyrthei kum ka party. Te ngin ïa pyrta jam bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap jong u Prah, bad ba kan saw ïa biang sa shisien nangne na ka Umlyngka bad ter ter kine ki shnong, ba ngin lah shisha ban kyntiew ïa une u nongïalam jong ka party sha ka kyrdan kum u MP hangthie hapoh Parliament. Nga ha lade hi nga sngewskhem ba ka sorkar India kan hap ban lyngngoh ïa ka Voice of the People Party. Kane ka party kaba dang mih shen, kaba la pynjop MP ïa u Doctor Ricky A J Syngkon ha kane ka snem kaba la dep, u briew uba don ka jingkitkhlieh, uba minot thok, u briew uba don ïa kata ka jinglong ka nam kaba bha, u briew u bym shong thait shisha bad uba ïaid beit katkum ka nongrim jong ka party. Mynta ngin phah sha u Doctor Batskhem, ki nongri, kane ka party ka phah sha ine ine pat ine ine, ba satar sasat, ba sakot, namar ngin phah mynta da u political scientist uba leit hangthie hapoh Parliament ban ïatai ki mat kiba khia, ym tang na ka bynta ka jylla ka jong ngi, ïa ka North East bad ïa ka ri India. Namar ym dei ba nga pynsarong, kita ki observer, ki briew kiba peit bha ïa ka jinglong jingman jong ka saiñ pyrthei, ki ong ba ka Voice of the People Party ka don ha ka ïa ki briew kiba tbit. Ba une u kyrtong uba ki sei mynta u dei uwei na ki political critics, one of the best political critics of the generation. O, ka jaitbynriew shisha kan sarong lyngba ka Voice of the People Party. Ngin leh ïa kiei kiei kiba wanrah ka nam ka burom ïa ka jaitbynriew. Bad ngi khmih lynti ba kito kiba kynthoh mynta ïa ka Voice of the People Party, ha kawei ka sngi kin sa sngewthuh ba ngi ïeng wat na ka bynta jong ki ruh. Ngim don ei ban shun ïa ki. Ngim don ei ban bitar ïa ki. Hynrei ngin ailad ïa ka por ba lyngba ki kam ki jong ngi ba ma ki ruh kin ong ngi la bakla. Ngi la kum kynthoh palat ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi la shah ïalam bakla. Namar kata ka dei ka kamram jong ngi ban ïalap sha ki briew, ban pynshai ïa ki briew ba kin sngewthuh na ka jingbakla kaba ki sngewthuh bakla, bad ba kin ïaid ryngkat bad ngi ban wanrah ïa ka burom, ka jingshngaiñ, ka jingbit, ka jingbiang na bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por ka mynta ïa ka shap ka jong ka party, kaba long ka shap kaba la rung, kaba la long doh long snam naduh ki khyllung ki khynnah, ki tymmen ki kro, kiba ïeit ban ïasngew shaphang ka kyrteng jong u Prah. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ngin da pyrta jam bad ha ka por ba ngi pyrta ngin da rah ruh ïa ki kti ka jong ngi ban pyni shisha ba ngin da pyrta naduh ka mynsiem, pyrta da ka jingthrang shisha ba un mih uta u sur Prah na ka shyntur ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Sa shisien khublei shibun Bah ïa kito ki ktien ba pynshai jong phi. Ki long doh, ki long snam ha ngi iwei pa iwei baroh kiba sngap bad shai shkor. Sa shisien ngin pynpaw noh ha ka por ka meeting ka la wai. Khublei shibun. ba na ha u prah. Mei na ba na ha u prah. Lama ngin ba ha u prah. Ai sha nei ha u prah. Lama ro pei ha u prah. Ngin sa mai ha u prah. Bin kani ha u prah.